ka party VPP. Nga mesti wan. Khublei shibun ïa phi sir, wat wan hi ha kane ka shnong Jalaphet yong i ne ka sngi. Pdiang baroh noh ïa u Ma Damewanhi Rymbai, u man u Organizing Secretary yong ka party VPP, wa pait ïa ka district East Jaintia Hills District yong i waroh kawi. Khublei ïa phi ma, wat wan hi ha kane ka shnong yong i ne ka sngi. Te kamjooh da e khublei ïa kawi na ka manbei wa da em bynta ïa ka kam imlang sahlang, wa pynkup pynroi ïa ka imlang sahlang yong i, ka Kong Dewi Tongper. Khublei ïa phi kong, wa da wan hi ha kane ka shnong yong i, wa pynap pynsñiaw hi ïa ka nongrim yong ka party VPP ha pyrdi yong i ki nongshong shnong. Wa kamjooh leh pdiang baroh noh ïa waroh ki nongïalam yong ka party VPP, kamjooh leh ki nongbud na ki shnong bapher bapher ïa kine ki waheh ïa wan ha kane ka shnong ka yong i. Katu ïa poi na shi syndon sha ka program. Ha i por khuda ïa ki khon pyrthei pyrthei yong ka shnong wa da pynkhreh ïa ka chad, wa u sñiawbha phi u wan hapdeng ïa i, u ei ïa ka jingchad, wa u pynbeit ka sar shuwa ïa kine ki nongap meeting ne ka don miet ha kane ka madan yong i. Ki nongchad sñiawbha u ready wan ha i hapdeng ïa i. Te hapyrdi ka dang eh ïa ka jingchad, khuda ïa kiwa in charge, wa dang em ka jingpynkhreh sñiawbha yong ki, wa leh lang ha kajuh i por. Te ki nongchad sñiawbha wan hapdeng ïa i kata. Ready mo? Ya. We are le. Khublei shibun ïa ki khluit jong ka shnong wa da ïeng phi ïa kato ka jingshad, wa sñiaw mlung sñiaw tympang ha pyrdi yong i ne ka janmiet. Te hynne por phi da shisyndon ïa u Daniel Chwa Sarti wa man u in charge wa u pyndep ïa ka kam yong phi ha wa ïatoh wa ka jingïeng sñiawbha. Kane por khun ïa u scientist bareh, u nongshna ïa ka symbol prah, ïa u ïeng sñiawbha ha ka pyrthei yong Bah Ardent, wa kam jur la kane ka jersey ka ïeng sñiawbha ïa i Bah Adelbert Nongrum. Shane, shane, shane. Kane ka prah u ïeng kyrpang ïa u Bah Ardent. Kam tu ni. Lei daw ym ïoh u poi. Ki hap rah pateng ïa lyngba u Bah Adelbert Nongrum. Sngewbha ba sa ai khnang ïa Bah Ardent, ba dang klet. Dang klet, ïoh, ïoh, ïoh. Sa ai khnang, ba, khublei shibun ïa u Bah Ardent. Dang ïoh shisha ka gift na i Kong Beautiful Bareh. Wi siang Beautiful. Shane, shane ko bai. Kong Beautiful Bareh. Bai shane ko bai. Itu ba thaji prah du scientist uni ba ai katu ki beautiful. Ya, khublei ba. Ya, ya, khublei, khublei. Katu ïa u poi ka program ka bud. Hynne por khut assistant ïa u ma Daniel Wanhi Ryndai, u man u organizing secretary yong ka party VPP, u pait ïa ka East Jaintia Hills District baroh kawi, ma sngewbha shim ïa ka bynta yong phi. Hau prah! Hau prah! Hau prah! Khublei shibun ïa u Waheh Chnong Wahburum, wa pynlai ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet. Wa ïaleh ïa i ïa kane ka bor ha ka ïoh ïa kane ka lad ha kawa u pynman ïa kane ka jingïalang pynshai paidbah ha kane ka shnong Jalaphet. I MLA jong ka North Shillong, Bah Adelbert Nongrum, ba ïadon bad ngi, khublei shibun bah ïa ka por ka jong phi kaba phi la pynlait ban wan naduh na Shillong ïa kaban ïadon bynta ha kane ka campaign election na ka bynta kane ka MP election. Hei khublei leh ïa phi ki nongshong shnong yong ka shnong Jalaphet. Ki paidbah kiba wan ïasynran lang ïa na kiwi kiwan ki shnong, lada ki nongkitkam yong ka party, naduh ki nongkitkam yong ka VPP Khliehriat Circle, ki nongkitkam yong ka Narpuh Circle, ki nongkitkam yong ka North Shillong katba ïa nang, hei ïohi em leh ki bru kiwa paw khmat, em leh ki bru kiwa em burom ha ki kam ki jam ki yong ki, sngewsuk u ïa em uwi u heh. Uwi tip lang ha kini kam uwi na u muktiar lane u te u nongsait aiñ hapoh kani ka district yong i u ma Kerlatso. Nangta kiwi kiwi ki paralok ki yong ki kiwa ïa wan lang ha kawa ïa pynshit pynshngaiñ ïa kani ka jingïalang yong i ha kani ka janmiet. Ha ka jingskhiat ha u man ki jingïalang ha u klam madiang Khasi. Te ka hini ha Jalaphet matu klam madiang Pnar. Te ba ai leh, u da bor bora, da ki spah tylli ki message ki ong, ma da be sngewbha klam madiang Pnar, u to hi spah Pnar. Ta kwah u khana ïa phi, wa ka jingklam Khasi ki yong nga, to ka jingpdeng ki yong i ka jaitbru, sa iwi leh, wa kawi na ka mat kre kam yong ka Voice of the People Party, wa i kwah i wa kani ka ktien Khasi ka yong i u ïoh ka u psiah hapoh ka khyrnit ka phra yong ka Constitution yong ri India. Katkam man kata ïa klam ïa thoh ïa tar i da ka ktien Khasi. hynrei poi u ïoh ïa kane ka jingtibit na ka sorkar India. Katwa kamte ha ka jingpyrshang ka yong i ha kaba u ïaleh, u psiah lane u tipmit ïa ka da ka sorkar India, hap i leh u klam khnang u ïoh ka pyrthai, wa toh i klam i da kane ka ktien Khasi kawa man ka ktien pdeng. Neibhah kane ka ktien man ko kawa ïohi u sngewthuh baroh. Lada em u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Langam, u Maram, waroh kine ki jaitbru kiwa em hapoh kane ka Bri u Hynñiewtrep, sngewthuh i u ïaklam toh da kane ka ktien pdeng lane ka ktien Sohra, kawa ong i ka ktien Khasi. Te ha kane ka janmiet nga u klam ha kane ka por khnang wa, ïa ba pom kiwa heh ong i da kot wa u klam Khasi, mynta mynta u klam ïa Pnar, te mynta nga u klam ïa Pnar. Te ha kaba nyngkong pynpaw ïa kane ka jingsngewnguh ba khrui u Blai, wa da ïa ruti, wa da emlang, wa i chirup ka Voice of the People Party, kamjooh chirup wa phi ki paidbah, ha kaba phi ïoh phi ïa ka met kawa nang kawa chait, da ïa phi ïoh poi katne ha kane ka madan Kdongmut, ha kaba ïa ap ïa sñiaw ïa kane ka jingpynshai paidbah kawa ka Voice of the People Party em ka wow klam ha kane ka janmiet. Kam ka jinglong khmat ha kane ka jinglai luti yong i ka Voice of the People Party. Da seng ïa kane ka party ha ka 19 tarik u bnai wa 11 u snem 2021. Da kawi ka jingmut hadien wa i da ïohi kam ki nongïalam yong ka ri wa ka jaitbru hapoh ka jingïalam yong Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u Doctor Ricky A J Syngkon, u Bah Adelbert, Bah Bright, Bah Heving, kamte ter ter kiwi tawan ki nonghikai hapoh skul Bah NEHU, wa i ki paidbah katto katne, da em ïa kata ka jingsngewkhia ha kaba ïohi ïa ka jinglong jingman yong kane ka ri wa ka jaitbru yong i, katwa nang mih ki sngi nang hiar nang hiar, wei sa kawi kawa ïoh ma bha wa ka ri wa ka jaitbru yong i, mem dei u jngai ko ha ka jinglong jingman ka yong ka, khamtam ha jingïatoh wa ka synshar ka khadar kamni kawa ïoh phi ki paidbah. Ka jingmih yong kane ka Voice of the People Party, hadien wa i da ïaklam, da ïatai, da ïathir bha i, da ka bun tylli ki bnai, ïa ong da bam wa i yong snem, hachwa wow pynmih pyrthai ïa kane ka party ka ong i ka Voice of the People Party ha ka ktien phareng. Lada kylla ïa ka ktien yong i, ka party ka sur ka yong u paidbah. Hi leh ei pyrtuit ïa ka ka sur ka yong u paidbah. Da pynmih ïa kane ka party halor ka jingud, ka jingñiam, ka jinglynñiar, ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka jingduh jingkyrmen kawa em ha nga ha phi kam ki nongshong shnong. Ïohi ïa kata ka lawei kawa dum kawa ap ïa kane ka Bri u Hynñiewtrep lane ïa ka jaitbru wa maya ka yong i. Te katwa kamte da ka mynsiem yong ka jingkitkhlieh, da ka mynsiem yong ka jingsngewkhia, da rai i wow mih ha kawa u tyrwa sha phi u paidbah lyngba kane ka jinglai luti yong i ha kane ka kam saiñ hima sima. Ka jingmih yong ka Voice of the People Party ym toh mih ko duh ne bynta ha kawa ïakhun ïa ki election kawa pher kawa pher. Ka jingmih yong ka Voice of the People Party toh kawa ha khmat duh toh wow lai sha phi u paidbah ne bynta ha kawa ei ïa kata ka jinghikai, wow ei phi kata ka jingsneng, wow ei phi kata ka jingpynshai, wow ei phi kata ka jingpynstad. Khnang u paidbah u ïoh u tip ïa kata ka hok ka yong u kam u tei u tre lane kam u kynrad yong ka kam hei jingïatoh wa kane ka synshar ka khadar lane kata ka saiñ hima sima hapoh kane ka ri kawa maya ka yong i. Hi leh hap i wow sa ïa ka, ïohi wa mem luti dei dei wi tawan ha kawa ïa ïa phi ki paidbah. Neibhah ha kine ki por kiwa da dep, kiwi tawan ki saiñ hima sima, kiwi tawan ki political party, ha kine ki 15, 20 snem kiwa da lai, da ïalam bakla ki ïa i u paidbah, ha kawa ki ong ki wa kane ka kam saiñ hima sima toh ka kam kawa jakhlia, toh ka kam kawa jaboh, toh ka kam kawa man ka tamasa shisien san snem, ha kawa i kam ki paidbah wow shah ïalam bakla. Hynrei paidbah u maya, ka VPP wan ka wow ong kumne ne, wow ong im pdiang i ïa kane ka jingong ïa phi, wa toh wa man ko ka kam kawa jakhlia, man ko ka kam kawa jaboh, man ko ka kam kawa ïaleh sngewbha, lane man ko kam ka tamasa. Hynrei ha i ka Voice of the People Party, man ko ka kam kawa khuid, man ko ka kam kawa kyntang, man ko ka kam kawa da buh bait, kawa buh ryntih da U Blai ha kane ka sla pyrthei, wow ei ei ïa kata ka synshar ka khadar kawa biang, neibynta ka imlang ka sahlang ka yong i. Ka Voice of the People Party man ko ka party kawa pher na kiwei tawan ki party, lada phi ïa ujor phi ïa ki nongrim, ïa ka jinglai luti, neibhah im lai da ka wow pynbeit lane da ka wow ïalam bakla ïa ki paidbah lyngba kita ki ktien ki thylliej kiwa man ki ktien jali jaum. Hynrei i wan i wow khana ïa phi ïa ka nongrim kawa phi kam ki paidbah em kam wow sngewthuh phi. Kawa em kam duh ïa i kam ki paidbah ha kine ki por kiwa da dep shadien, nga phi ki paidbah ki nongthap vote kiwa man ki tre yong ka kam, kiwa em kata ka bor ka wow jied lane wow kyntait ïa kita ki nongmihkhmat yong i. Hynrei ha kane ka jingïalam bakla yong ki, da sñiaw tlot i, da sñiaw duh bor i, wei wam sñiaw em dor i kam ki paidbah hei jingïatoh wa kane ka synshar khadar. Man toh i por u lai ïa jingmihkhmat i, dep ïa u jied ong i, en ïoh ka ga chitu, en pait ka ga chitu. Lada leh em leh, leh em ïoh ka ga chitu. Hynrei ym toh kamte paidbah. I kam ki paidbah ki trei ka kam, em i ka hok ka wow tip ïa kane ka jinglai luti yong kine ki chakri ki yong nga ki yong phi, kiwa i da jied i ha ka wow synshar, ka wow pait, ka wow ïasaid, ka wow ïaklam neibynta ka jingeh ki yong i. Hynrei ka wow sngewsih paidbah ha kine ki sngi kiwa katte. I kam ki paidbah man ki trei ka kam, hap i wow tieng, hap i wow burom, hap i wow ngait ïa kane ka jingpynlai yong kine ki chakri kiwa i da jied i. I ha kane ka por Bah Adelbert da man u chakri yong ka North Shillong. Ym toh u kynrad yong ka North Shillong. Ki paidbah yong ka North Shillong man ki ki trei, man ki ki kynrad yong kane ka kam saiñ hima sima. Neibhah ha ka ri India kawa maya yong i, tip ïa ka kam ka ri synshar paidbah, ka wow paidbah em u kata ka bor ha ka wow pynkylla dur, em u ka bor ha ka wow saiñdur ïa kane ka saiñ hima sima yong i. Te ka ruh kamte ki kam ki paidbah, i wan i sha phi wow ong i ham duh mynsiem, sngewthuh ïa ka bor ka yong phi, sngewthuh ïa ka hok ka yong phi, sngewthuh ïa ka iktiar kawa ka Election Commission da ai ko ha nga phi wow jied i lane wow rai lane wow bichar i hashwa wow jied i ïa kine ki nongmihkhmat ki yong nga ki yong phi. Te ka ruh kamte, kat wa dang mih ki sngi, ka bor ki yong paidbah nang duh, nang duh, nang ïuh roit, nang leh bor, nang thombor ïa ki paidbah. I ka Voice of the People Party ïoh ïa kane ka jingshah teh, ïoh ïa kane ka jingshah khum ka yong ki paidbah, ha kawa ki da em ki kata ka mynsiem kawa duh jingkyrmen, kata ka mynsiem kawa ym sñiaw em dor hei jingïatoh wa kane ka saiñ hima sima. Kamte i wan i wow pynshlur, wan i sha phi ha ka wow ong, tip ïa ka hok ka yong phi wa mynstep mynkawi lane shakhmat, lada wan kino kino election leh paidbah, ham kheiñ ruh wa toh phi man phi kita kiwa em bor. Phi toh kiwa em bor. Ka kti kamon, ka kti kadiang yong phi em ko kata ka hok ha ka wow pynjop lane wow pynrem ïa uno uno u kyrtong na kano kano ka saiñ hima sima kawa ïeng ha ka wow lai tyrwa sha phi u paidbah hei jingïatoh wow ïoh ki ïa kane ka jingkyrchan. Te ha kane ka por em i ïa kane ka manifesto kawa i da pyllait paidbah, kamwa 24 tylli ki mat krehkam kiwa lai sha u paidbah neibynta ha kawa ïoh u khana ïa phi, kaei ka Voice of the People Party em ko wow tyrwa hei jingïatoh wa kane ka mang krehkam sha phi u paidbah. Te hashwa u poi sha kane ka mang krehkam yong i ka Voice of the People Party, pan ma pan ha phi ki paidbah yong kane ka shnong Jalaphet, naduh ni miet da bun wa phone ïa nga ong i, u Bah Ardent u poi mynstep, ong ho, ym lait u Bah Ardent neibhah wei em kine ki jingjia da ïoh phi, em kine ki jingpharep ïa ka Voice of the People Party wa pynkulmar ko, wa thong chit ki paidbah, wa pynkulmar ha ki jingïalang. em i ka jingïachem kawa kyrkieh neibynta u pynbeit ïa kane ka jingshim kabu ïong kiwei te wan ki political party, ïa ka jingmaya, ïa ka jingshaniah, ïa kane ka jingkyrchan kawa radbah ïong phi ki paidbah. Neitei daw ym ïoh wan bha em u ka jingïalang shatei shapoh Nongstoiñ. Nga trai ki paralok da bun kiwa em ïa kane ka social media. Da ïa ïoh phi, neibhah em por ïa ki nongïalam u la ki ha man la ki shnong. Hynrei em ïa ki nongïalam ha kawa ka party da phah ka u lai ha kylleng ki thaw. Ne da em i kam haduh 14 tylli ki thaw ko pynman jingïalang i. I shini shapoh East Jaintia Hills da pynman i hata ha Samasi bad u pynkut i heini ha shnong Jalaphet. Ki kam kiwa bun, ki kam kiwa khia da teh ïa i ha kane kam kane ka por ko lai sha phi ki paidbah. Ham sñiaw pher paidbah, lada u Bah Ardent leh ym ïoh u lai palat ïa kane ka manifesto. Lada u Bah Adelbah leh ym ïoh u lai palat ïa kane ka manifesto. Lada nga u Dame Wanhi leh ym ïoh u lai palat ïa kane ka manifesto. Neibhah ka VPP man ko ka party ko rapher ko im kwah iwa u ïa mih jar jar ka luti, jar jar ka nongrim, hynrei u lai i ha kajuh ka nongrim, lada u heh, lada u khian, u lai chirup chirup da kajuh ka nongrim. Khnang u lait u paidbah u kumba, ïoh phi kiwei te wan ki political party, ïa uwi bataw ïa ka bneng ka khyndaw, ïa uwi bataw ïa jar jar ka nongrim, ha ko ki paidbah ka kulmar ki u hap u sñiaw. Hynrei ha ka Voice of the People Party, lada klam i 10 ngut, lada klam i 100 ngut, u sñiaw phi u klam i toh ïa ka nongrim. Hynrei wan i sha phi ha kane ka por ka wow tyrwa ïa kine ki 24 tylli kine ki mat kre kam, hei jingïatoh wa ka jinglai luti, wow pan jingkyrchan i na phi, lada phi sñiaw ïahap phi ïa kane ka mang kre kam ka yong i, wow sñiawbha phi, wow ïa kyrchan ïa u Doctor Ricky, wa ka party da pynïeng ïa ka kam u kyrtong u yong ka, wa man leh u General Secretary yong ka party, wa em kata ka jingkitkhlieh, wa em kata ka jingïoh jngai ha une u rangbah, ka party da ïoh bit ko, wow sai, wow pynïakhun ïa u Doctor Ricky A J Syngkon kam u kyrtong na kane ka Shillong Parliamentary Seat. Ha kawa i kwah i, wa baroh 36 tylli kine ki MLA constituency kiwa hap hapoh kane ka Shillong Parliamentary Seat, wow ai ki ïa kane ka jingkyrchan wa radbah hadien wa phi sa sñiawthuh phi ïa kane ka nongrim ka yong ka party. Ka nongrim ka mang kre kam kawa nyngkong, kwah i wow wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kawa la kam. I kwah wei thrang i ha kawa kane ka jingsynshar u man ko kawa lai kam, ym toh dei wow kular i ha ka ktien lane u pynduna i ïa ka kam. Halor ka nongrim ïa ka jingtrei hok, ka jingkhuid, ka jingkitkhlieh, ka jingpynthikna ïa ki paidbah wow ïoh ki ïa kata ka jingemkam kawa toh sap u ïoh. Kwah hei jingïatoh wa kane ka synshar paidbah, i kwah wa kane ka bor ka yong paidbah u im biang ko sa shisien. U mem kwah i wa kine ki nongmihkhmat lane kita ki bru kiwa em ha ka bor wow him ki ïa kata ka lakam synshar da kawa ki ïuh roit ki ïa ka hok lane ka bor ka yong u paidbah. Kwah i leh wow tyrwa sha phi ki paidbah. Ei lad ïa ka Voice of the People Party, wa u weng noh i lane wa u pynduh pyndam i shisyndon ïa kane ka jingleh shiliang khmat. Ïoh bad phi ki paidbah hapoh kane ka dong ka thaiñ ka yong i. Shibun kine ki jingleh shiliang khmat ïa kiwa ïoh nang pynïoh, ïa iwa duh nang ïoh shapoh. Tang nang to paidbah. Ite daw im kwah i wow em kam kine ki jingsynshar kawa em liang hapoh ka ri wa maya ka ri. Phai sha ka pule, sha ka pule ka puthi. Dang ha kine ki por dang wai, dang wan wai ïa katu ka annual sport ïa kane ka Serleng Secondary School. Heini kata hapoh Chlum Jalaphet, lada beit ka bei u pa ki ma ki wa leh kat ha ki khonnai te u pynstad beit. Naba ka jingïa yong ka por u ïoh i ïa kata ka pule ka puthi ko biang. Hynrei lada phai ki district yong i, ki government college ko em, ki government higher secondary school, wat kane ka school Eklavya ko da chna heini Chlum Jalaphet, ka MLA heini na poh San Sutnga constituency ko man ko em hapoh ka bor synshar wow pyndep ïa kata ka school ko da chna, ko da sah khongreng, ko da ki klur ko da sorkar da pynlut ko. Hynrei ïoh iwa toh wa mem u chim khia ki ha ko pynmiat pynbha hei jingïatoh wa kane ka pule puthi hapoh ka district ka yong i. Nete poi sha kane ka article ko 371 ko jong klam bha Bah Ardent. Kane ka article 371 toh ka aiñ ko i kwah i wanrah hapoh kane ka jylla ka yong i, khnang wa i man i kita ko khlan bor. ïa u lait ïa u chah ïa u roit ha kita ki aiñ ïong kane ka sorkar India. I leh jia kane ka jingkhang khang Ti Muyong neidaw wa ïoh laitlan ka aiñ ïong ka sorkar India wa wan hapoh kane ka ri Meghalaya ka ïong i, hapoh Mizo, hapoh Nagaland, ki aiñ ïong ka sorkar India ym ïoh ki wan katba ngai. Dei ba em kane ka aiñ 371 kawa khang ïa ki. I hap kohnguh ïa ka aiñ neitai na poh Delhi kawa wan lutia, kawa wan mutia ïa kane ka khih ka khan, ïa kane ka kam ka jam ka ïong i. Dei wa ka sorkar mem khia ko wow pynïoh ïa kane ka Article 371. Wei ha kine to kwah ïa pynkhlan ïa ka District Council. O ha kine ki sngi kiwa da dep shadien bun ki jingïaklam bakla, ong ki dawa 371 kane ka VPP kwah ki pynduh ïa ka District Council. Ym to paidbah, kane to ka jingïalam bakla donhi ka ïong ki, ha wa ki ong ki kwah ïa ka VPP u pynduh ïa ka District Council. Hynrei ka VPP ong ko wa i em kam i wow pynkhlan ïa ka District Council. Wei wa dang ong i wa lyngba ka jingïalam ïong ki paidbah ïa ka Voice of the People Party, hei jingïatoh wa kane ka election, ha kane ka MP u man ka luti i wow jop i ïa kane ka election MDC. Ïoh ïoh phi wa pynim biang ïa ka bor ïong ka District Council. Kata man kata ka District Council ïong i khamtam heini hapoh JHADC. Ka ma ju ïong lang i paidbah ka jhat ïong ka Jaintia Hills da ngam ngo. Da ngam ngo, nga kam uwi u nonghikai wa ju hikai hapoh District Council. Da ki bnai, da ki snem im ïoh tulop i. Neidaw wa ka sorkar da him ngo ïa ka bor ka wow control ïa kane ka District Council lyngba kata ka District Council Affair Department ïong ka sorkar jylla. Katwa kata paidbah ham sngewthuh bakla. Lada ka Voice of the People Party wow ïoh wow chong wow synshar heitai hapoh District Council, ïoh ïoh phi wow mih ki jait aiñ kiwa ïada ïa ka khyndaw ka chiap, ïa ka longkur longjait, ïa ka man bru long bru ïong i kam ki rit paid hapoh kane ka jylla kawa maya ka ïong i. Dei te chuh chuh i ïa kane ka mang treikam ïong i. Ha kawa wanrah ïa kine ki policy kawa pynroi ha kine ki thaiñ khappud ïong i. O ki paidbah, i ha kine ki thaiñ ka dong ïong i, saw chngaiñ i wow im suk wow im saiñ hapoh kane ka ri ka muluk ïong i. Hynrei saw sih lada pait ïa Khanduli, pait i sha Uroi Hingaria, pait i sha Langpih, pait i sha Ummat, katno ka jingtut ïa kitu ki paradoh parasnam ïong i kiwa em ha katu ka thaiñ. Neibynta kane ka jingwym shim khia ïong ka sorkar ha u wanrah ïa kita ki kam pynroi lane u shna ïa kita ki policy hei jingïatoh ïa ka jingbit jingbiang ïong kita ki paidbah kiwa em ha thaiñ khappud. Ka jingpynmih bor dieng elektrik sha paidbah, kane to ka tep tit, kane to ka kam kawa i mad jingeh ka tep tit. Lada phai ha Sumer, ne waroh dong i, ma da me klam ïa kane ka jingeh ïong i, ka kam man kata da bun ki ïung ki wym kwah de tang u ri light. Ne ba i leh ngi da ki u shu bill light, ka jingwan ka jingku ïong ka bill light kawa da ïung ma kawa da ïung shyrkhei. I leh kane ka sorkar ïong i wym ïa ka u pyndap light ïa i da kawa i u shu ka kam ka jingpynemkam ïong i da kheiñ wei da ban bor ïa i wa hap u shu. Ne ba tip ki ha kine ki sngi wa kata ngi di wow im khlem light. Ngi di wow im khlem light. Katwa te em kam ïa ka ha ka jingim ka ïong i kawa man ka sngi. Lada phai heini hapoh East Jaintia Hills ka ïong i, em ïa kane ka Lechka project. Kane ka hydel project wa em ri wa da sdang ïa kane ka stage 2. Ha ka jingskhet im to de kyrduh bor dieng elektrik kam ki paidbah. Hynrei kane ka sorkar me u pait ka changa cha phi ïa ka jingem kam ïa i, u paidbah em kam u 500 1000 por election ki jingem kam kawa man ka sngi dang wei la hoi bai. Haduh kata ka jingpait poh ka jingleh beiñ ïong ka sorkar ïa nga ïa phi u paidbah. Neidaw wa i man kiwa shisur shidur, man i kita kiwa lai bait larti hapoh kane ka jingpynbeit ïong ki ha kine ki por kiwa dep. Neitei daw ki paidbah nga ïa phi, ton man i kiwa sian, ton man i kiwa stad na don ini shakhmat wow tip i ïa kata ka jingem kam ïong iwa to ïoh na ka sorkar to poi ko ha ki ïung ki sem ha nga ha phi. Neitei poi sha ka rep ka riang. Shibun kine ki thaw ki bhaw ko Blai kyrkhu i, man ka khyndaw ko seisoh, man ko ka thaw ko man u thung u tep i ïa kine ki rep ki riang ïong i. Hynrei haba pait i ïa ka policy ïong ka sorkar i jingïatoh wa ka rep ka riang, ïoh i kam em kine ki jingleh shiliang khmat. Heipor election sam ïa kine ki skim ko pher ko pher ha ko pynbeit ïa ki paidbah. Hynrei man da dep election man da ong ki claim na office na ki thaw ko to ïoh ïoh ïoh. Hi le wa to man ko jingpynbeit election ka dei. Wei wa sñiaw phylla ha kine ki last election kular chaphang rep riang man to por chwa election ei skim wat ïa ki u mem pher wat ha sor mem tang kine ki thaw to ku tep le da ei skim ïa ki ne da ïoh pynbeit don hi ïa nga ïa phi paidbah. Kat wa u nongrep wa to u nongrep skhiat. Me u poi kine ki jingïarap sha thaw wa to u poi ko. Te dei te daw lada phai i ha jingïatoh wa kine ki mariang. Sodom sokun ïa ki mariang ka bei mariang ka ïong nga ka ïong phi. Ko bsa ko bja i ïa ka umba mumdi. Ko bsa i ïa ka lyer ko ruin mynsiem i. Da pynjot da pynpra wa da leh bijot da kita ki bru ko em ha ka bor. Oi i shini ong i jot ka mariang de wa ti ngu ïong i. Jot ka mariang de wa ti ngu shuni. Hynrei i leh jot. I leh tim sumar ïa ka. Ne ba mem ka jinghikai ko biang ko paka na ka liang ka sorkar u hikai ïa nga ïa phi ki paidbah. Ïa u lait i ïa u pynjot pathar ïa ka mariang ka sodong ka sukun ïa i. Mi u im lada ka mariang ïong i mim ko. Dei te daw em kam u pynim i leh ïa ka mariang sodong sukun ïong i. Ha ko pynkylla dur ïa kane ka ri ko ïa ïong i. Dei te chuh chuh poi ha jingïatoh wa kane ka jingïakajia pud. Ïoh ba phi na ka por sha ka por ka jingïapynbeit pud u pynman shi pyrdi sñiaw. Da ïa pynbeit pud na pyrdi ka Meghalaya Assam shiteng sñiaw. Hato kam ki paidbah phi mudui phi u mih ka jingbha. Ha wa rieh ha wa dum u ïa pynbeit ïa u pud u sam. Ha wa ka Assam da tuh da kyntur ko ïa ka thaw ka bha ka ïong i da ki hajar square kilometer. Ko ki paidbah dei te daw ei la ïa ka Voice of the People Party u pynbeit. U poi sha ka thong ïoh ïoh ïa u lakam synshar ïoh pynbeit i ïa u pud u sam ïong kane ka ri ka muluk ïong i. Dei te chuh chuh phai sha ka ïoh kam ïoh jam i ki paidbah ki nong ki wan ki tre ri ki tre muluk da u da nam i wom ïoh kam wom ïoh jam i. Hynrei kine ki bar jylla ki wa wan ha ïa sha thaw ïong i kine ki wa wan da poi ka ri ka muluk ïong i. I leh ïoh ki kamai spah ka katni. I leh ïoh ki u ron u rah ïa kane ka spah ïong i. Kat wa nga phi ki paidbah im kordit im jynjar i ha jingïatoh wa ka ïoh kam ka ïoh jam. Dei te daw ho ha jingïatoh wa ka kam sorkar ngi ka sorkar u pyndap ïa waroh. Hynrei to thoh ko ïa ki lad ki luti kam u hikai ïa ki khon kynroi ki man bei ki man pa ha jingïatoh wa tip ki wa seng khih seng khan wa ei lad ïa ki leh. Hynrei ka kam man kate lada i ki Pnar ong u seng khih mi ïoh lad i. Hynrei la u Dkhar u wan na poh Bihar na poh Punjab wan chong wan chong dukan u ha ïaw pyrdung wan chong dukan u ha ïaw cement wan chong dukan u hynrei ïaw shu kilo. Nga phi ki paidbah un kynjat sla i ne daw wa im ïoh i kata ka lad. Lane mem ei lad i mem pynïoh i da ka sorkar wa kam ni phi ïoh im ïoh dap ïoh biang i kam ki paidbah. Dei te ha jingïatoh wa ka Voice of the People Party kane to i kwah bha i u klam jur ha jingngop ïong ki khon kynroi ha ka bam ka dih khamtam ha drugs. Ka jong kane ka district ïong i to da man ka district ko jur tam ka jingbun ïong kine ki nongdih drugs. I leh hap ki khon kynroi ïong i u dih drugs. Ne daw um em kam em jam ki da ban kane ka khia ka pyrkhat ka pyrdaiñ ha ïung ha sem da chah tim chah tla ha ka bei u pa. Ne daw hadien u da dep i pule puthi leh mem kam mem jam. Ne te daw ban ka sawsi ka khuslai hap ki ha kine ki jingpynshoi ki wa bun jait bun rukom. Dang ong ïa nga te ma da me pynman jingïalang phi te la phet 4 waje te ka te phin 7 waje. Shibun ki nongdih dang wan ki daw awri ki daw kulmar ki ong i ka Voice of the People Party. Mto kam kata ka party wa ei kiat, mto ka party wa pynchongchit, mto ka party wa pynbakla wa pynjot ïa ka lung ïa u sem. Hynrei i wan i ha chnong phi wa hikai ïa phi khnang wa to tip phi kam ki paidbah. Ka ïa ka hok ka ïa phi ki paidbah. Hynrei daw ong ïa phi nga ju ong ba wan ki khynnah khynroo ma da me to mynchke i maya ki jait khynroo mar shen ei khublei ka kti la kam ka kti kthai. Tlot ka met ka phah ka ïong i. Ne ba ai leh wa im tip u sumar ïa ka doh ka phah ka prang ka ïong i. Kan mo lada maya phi ïa phi, lada maya phi ïa ka yung ka sem ka ïong phi, lada maya phi ïa ka ri ka jaitbru ïong phi. Em kam ka doh ka phah ka ïong i. To man ko ko khlan, to man ko ko pura, khnang ko ka jabeng ka ïong i. Ïoh khlan ko ne mynta u pyrkhat ïa ko bha tam ha kane ka jingim ka ïong i. Ne te poi sha ka bynta ko khat leh i u pyrshah i ïa kane ka uniform civil code. kawa ka sorkar India kwah ko pynban kajuh ka niam, kajuh ka ktien, kajuh ka jingngeit. Hynrei i hini hapoh Meghalaya em ki niam Tre, em ki niam Khasi, em kini ki niam Khristan, ki niam kiba pher kiba pher, kiba mane laitluid ïa ka jingngeit ka jong ki. Lada ka sorkar India ïoh ko pyntreikam ïa kini ki aiñ, nga phi ki paidbah daw buh ïa i ha kani ka jingma. Te daw ka party phah ka ïa u Doctor Ricky, shi u phah ka ïa u Doctor Ricky shatai sha Parliament, ïoh ïasaid, ïoh ïada, ïoh pyrshah ïa kam kini ki aiñ ïa ka jakor kiwa ka sorkar kwah ko ha ko pyntreikam jubor hapoh kani ka jylla ka jong i. Te ka ktien ka thylliej kam tne kaba da ong ko, kwah ïa u psiah kani ka ktien Khasi hapoh kani ka Eighth Schedule hapoh ka Constitution jong ka ri India. Khnang wa ïoh ïoh ïa kita ki IAS, ïoh ïoh ïa kita ki IFS, ïoh ïoh ïa kita ki saheb ki suba da ki jaitbru jong i. Ïa u kli paid nuksa hapoh Manipur. Ïa bun kini Manipur ïoh ki ïa kini ki saheb lane kita ki IAS, kita ki IFS, kita ki IPS. Neibhah ki thoh exam ki ïaleh khreh ki da ka ktien jong ki. I leh kam ka jaitbru Khasi lada ïoh ïa ka ktien la jong jong i, i u ïoh pynmih shibun ki khon khynroo ha ko pass ïa kini ki kyrdan kiba pher kiba pher. Te bun shuh shuh ka jingïatoh wa kini ki kam ïa ki sport. Heini hapoh ïa kini ka shnong Jalaphet nga toh wi na wa ju ïaleh ki mynshuwa. Ka shnong Jalaphet toh ka wi na ka shnong ko khlem ba dat bor. Nga ka roto ni tano pung chi chi toh por dat bor kini ka Laphet. I na skul le da yut ïoh lai pait wa dat bor kini ka Laphet wa khlem ïoh dat bor. Hynrei haba pait i ïa kini ka madan, ïa ka thaw kilan met, ïa kini ka thaw ïalehke dang man ko ka duna. Hynrei kani ka party mih ka shakhmat wow ong i, ei lad i ka Voice of the People Party khnang wa i u pynbit pynbiang i ïa lane wow wai lad wai luti ïa ki khon khynroo kiwa em hapoh yong kani ka dong ka thaiñ. Ka jingïatoh wa ka kam ïalehke. Te poi sha Inner Line Permit. Ni dang ong wa toh wa kani ka Inner Line Permit toh em kam ba ka ne ba da ïoh lai lang wa kini ki bar jylla ki wan. Lada i kwah la Manipur i hap leh Inner Line Permit. Lada kwah la hapoh Arunachal hap leh Inner Line Permit. I leh hapoh Meghalaya ko man ka state ko kyrpang, ka state yong ki riewlum haduh ni ka sngi wa pu ïa u ïoh. Heipor synshar ka Congress ha Delhi, ha Assam, ha Meghalaya da toh noh u ïoh i ïa kini ka ILP. Hynrei ngam shu ñiew ki, ngam wei ïa kini ki jingdawa ko paidbah u dawa lane em kam u. Shuh shuh ni te hei jingïatoh wa kini ki CAA, kini ki Citizenship Amendment Act, kawa ka sorkar kwah ko wow pyntreikam lane wow tipmit ïa kita ki phetwir na Bangladesh, na Pakistan, na Afghanistan, ha ko tipmit ïa ki kam ki nong India. Kani toh ko buh jingma bha ïa ka jaitbynriew ka yong i. Neitei daw nga ong ïa phi paidbah, lada u Doctor Ricky jied phi ïa u, i u ïakhun pyrshah chirup wa phi ki paidbah wow kyntait i ïa kani ka rai yong ka sorkar India neibynta u pyntreikam ïa kani ka CAA. Neitei shuh shuh phai sha ka koit ka khiah kani ka shnong Laphet ka kam man kate u khana ïa phi da toh noh wow ïoh ko ïa ka PHC heini ha shnong Jalaphet. Haduh kate kat kani ka jingbun pa ïa phi sop shi sop center. Nga wi to wa da ju klam teng ïa kani ka issue. Kwah wanrah ïa kata ka nang ka chait, kwah jan shu paidbah. Hynrei ki nongmihkhmat ïa mem ïoh ïa te. Kwah ki u pynriewspah ïa ki hospital private, kwah ki u pynriewspah ïa kita ki bru shimet ki wa kamai na kani ka jingshakri ki ïa ki ha jingïatoh wa ka koit ka khiah. Te te daw lada ka Voice of the People Party u wan ngo ha ka bor lada u ïoh ïa u ksoh ïa uta u lakam synshar, kynmaw paidbah, ïa u pynbiang i ïa ka jingem kam ïa phi ki paidbah. Ha ko phim ngiah de phi u lai sha Shillong, ha ko phim ngiah de phi u lai sha ki thaw ko jngai, u ïoh phi ïa kata kani ka jingsumar ko biang ha ki hospital sorkar. Ko toh ka hok ka nongkynti ka yong nga ka yong phi. Te te put shuh shuh ha jingïatoh wa ka surok wa ki lad pathai khubor. Mo ïa ong da ïoh phi National Highway tang lai mo de ki shnong ki thaw yong i da jot da thai ki surok wa man ka bor lum yong i. Kani la man ka wi na ka mat ka wa i kam ka Voice of the People Party wa i wan sha phi ki paidbah. Te te ha jingïatoh wa kani ki jylla paidbah ki ïohi man ko ka thaw pait ki, kawa ki paidbah sngewsuk ki ha ka wan pait ki ha kane ka ri ka muluk ka yong i. Hynrei lada pait i ïa ka jingim yong i ïa kine ki station airplane lane kita ki kad liengsuiñ, em ïa ka Umroi, em ïa kane ka Barjak Airport. Hynrei me u pynkhreh ka sorkar me ym khia ko ha ka pynïoh ïa kata ka airport ko biang ha ka ïoh ki paidbah u kamai dei u wan kine ki nongpait ki sha ka ri ko maya ki ri. Dei te i u pyrshah jur i ïa ka jingthmu yong ka sorkar India wow tih ïa u uranium hapoh ka jylla ki yong i. Dei te ka VPP pyrshah ka leh ïa ka jingwan yong ka luti rel. Ne ka ruh kram ïa ta ïa sa masi. Ne ba ka kau man kata kane ka local MLA na kane ka san Sutnga da ïaleh dohïap ko ha ka wow convince ïa ka Elaka Sumer naduh Doloi haduh ki rangbah shnong ha ka wow pynpoi ïa kane ka luti rel haitai ha Sumer. Ka jingleh sop sop ka yong ki, ki rangbah shnong, ki Doloi, ki paidbah da ïa ïeng ki ka jong ka mut ka jong ka bor. Lada man kat wa man, lada jia kat wa jia, im shah ïa u poi luti rel. Kat wa im pynïoh ïa ka ILP, kat wa pyn ki aiñ ko wi da ïa ka jaitbynriew yong i. Im ïeng lynti paidbah hei jingmut wa pyrshah ïa kane ka luti rel. Ko kane ka sorkar ko ko wanrah. Lada ka luti rel u wan ko u phana ïa ki paidbah khlem ka aiñ lane ki lad jingïada. Wat kane ka shnong Jalaphet yong phi leh dang wan kam tre da kita ki bru ki wan nabar ki wow buhai shnong ha kane ka dong ka thaiñ yong phi. Dei te shu shu poi sha kane ka bynta ha kawa i kam ka Voice of the People Party. Kyrmen i leh sha kine ki paralok, sha ki khon ki nat, sha ki man ïung man sem kiwa em ka jingduna ha ka dkhot met ka yong ki. Kwah i wow klam kyrpang neibynta kane ka eh ka shon kawa kine ki paidbah lane kine ki nongshong shnong kiwa em ka jingduna ha ka bor met yong ki, u pynïoh i ïa ka hok ka yong ki, katkam u to ïoh i. Kawa khadduh ka mang treikam yong i ki paidbah. Kwah i wa u MP yong i to man u te wa bud dien ïa kine ki thaw treikam yong kane ka sorkar India kawa em hapoh kane ka jylla Meghalaya kane, nuksa kam kane GRIMS, nuksa kam kane WHO, kam ka ICAR, ne te kiwi kiwi ki department kiwa em hapoh kane ka jylla ka yong i. Da leh bor lane da him ïa kata ka bor ka hok ka yong nga ka yong phi, wa to sa u ïoh kam ki tre ri da kita ki bru ki nabar. Nei daw wa ka jingleh wam ïoh ïa ka jingleh khlad yong kine ki nongmihkhmat yong i, tad haduh wa i man i kam ni duh nong i ha bun kata. Lyngba kine ki 24 tylli ki mak treikam kawa i wan i sha phi u paidbah, kwah wa u ïoh ïa kane ka shnong Jalaphet wa u sngewthuh i ïa kane ka jingemkam kawa ka party buh ka khmat neibynta ka jingbit ka jingbiang yong ki paidbah. Te ha kane ka por ngam kwah de wa u klam pynslem namar tip bha ïa shnong Jalaphet da bun kiwa da dep rai lypa. Da bun kiwa da dep rai lypa. Lada wan u Bah Ardent, lada wan u, lada ym ïoh wan, lada kita ki kyrtong ïoh ki wan leh, i u thap ba ïoh pra. Tang to ba. Tang u por, kwah u chong, kwah u ïoh ïa kine ki nong Jalaphet. Kwah phi da dep rai lypa ri. Hei jingïatoh u ei ka jingkyrchan ïa ka Voice of the People Party. To sa marap ki ki u da dep rai lypa. U da dep rai lypa. Katni da dep rai lypa phi. Ka shnong Jalaphet to ka shnong ko bra na ko da heh. Wa kwah i kam ka Voice of the People Party ha ko ei phi ïa kata ka nam tam. Kawa ka Voice of the People Party u jop kput ko na kane ka shnong Jalaphet, u jop kput i napoh East Jaintia, u pynjop em burom i ïa u Doctor Ricky ha ka 4 tarik, ïoh ïa kata ka jingjop ha kawa i kwah lane angnud kam ki paidbah ha kawa wan kata ka jingkylla hapoh kane ka ri ka muluk ka yong i. Te ha kane ka por khublei shibun ïa phi paidbah. Ïa phi paidbah ha ka 19 tarik, ha ka sting wa toh kane ka MP election. O e thap tang waheh shnong, thap tang i waheh ka shnong, i ki paidbah ki. Ym toh kamte. Hap ïa phi phi jar ka hok, jar ka vote. Ham shah na u nu nu u ïoh u thap lane u him ïa kata ka hok ka yong phi. Ham sñiaw sting wa toh kane election MP da wan kita ki, wi to wan ki political party ha ka tyrwa pisa ïa phi, ha ka tyrwa jingïasam ïa phi, ha ka tyrwa bun jait ïa phi ki paidbah. Nga wan naduh ine shakhmat, to man i kiwa stad, don man ki bor thap hei jingïatoh wa kane ka jingjied, wa hoi man i kita kiwa shah thied. Naba man shah thied i, kynmaw ka jingshah thied man ko ka jingjem daw. I leh hap u ong hapte, ka jingjem daw yong i, shisien wa da em ka jingïada ïathied, i ka kyrdan bru yong i da hap i ha ka kyrdan yong ki mrad ki mreng, ki masi ki plang, ha kawa i da dai ïa kata ka hok yong i. Neite daw ym kwah i ki paidbah ha kawa ki u ngop ki kam ha kine ki, kita ki kyrdan. Ha kawa u Blai buh ïa nga ïa phi ha ka kyrdan buh halor, i to neh i ha ka kyrdan buh halor. Lyngba ïa kane ka jingmait thang yong nga, long ïoh phi leh ïa ka jingklam lyngba lyngba. Sa shisien ha shuwa shuwa nga, ei khublei ïa phi, ïa me paidbah kyrchan to ïap to im. Man kat u man, lada ïoh ïoh i u ïoh to candidate leh, shaniah ha ka Voice of the People Party. I kam ki nongïalam na poh Eastern Hills, u em i chirup phi ryngkat ryngkat ha ka pynïoh ïa ka jingangnud, ïa ka jingkwah ka yong u paidbah. Lyngba kine ki jingklam ko leh kot yong nga, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ha u Prah. Khublei shibun ïa u Ma Dami Wanhi Rymbai, wa da ai phi ka jingklam wa pynthei ïa ka nongrim yong ka party, hei wa ki paidbah leh da ïoh ki kata ka jingsngewthuh, wa ïohi kane ka jingpynthei ka yong phi, wa u pdiah ko ha ka jingsngewthuh yong ki nongshong shnong wa u ai ïa ka rai ha ka 19 tarik yong une u bnai. Te katto ïoh poi sha u nongklam u wa bud, wei wa man leh u nongklam wa khatduh. Kane ka party kam ju pynbun ko ki nongklam. Te duh duh wi ar ngut u klam, neibhah ki klam ki ïa ka nongrim eh, te katwa kam te khlem da pynslem de, khut u shisyndon ïa u Sir Adelbert Nongrum, wa ju khut maya ki shatai sha Shillong, u Bah Rit, wa te ha kane ka por sir, nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ai ïa ka jingkren ha pyrdi ki nongshong shnong jong ka shnong Jalaphet na ka bynta ka party VPP ha kane ka shnong jong ngi. Sir, sngewbha shim ïa ka bynta jong phi. Kane kaba ïong i waheh shnong ba ka party jong ngi ym toh bun ki briew ban kren. Namar ngi ngeit ïa ka ktien, ngi ngeit ïa ka kam. Ki para nongshong shnong jong ka Jalaphet, Ri Sutnga, ki rangbah shnong ba don burom, ki Bah Meban Dkhar. Ka shnong Jalaphet Pulung. Kiba la ka por kaba kordor ka jong phi. Ha kane ka janmiet, wan hapdeng ka jingkhriat, wan hapdeng ka miet kaba dum. Ka don ka jingpynkynmaw ba hadien ka miet kaba dum, ka don ka step kaba kynjat jingshai, kaba ïalam ïa nga bad ïa phi, kaba dei ka pateng sha kata ka lawei kaba phyrnai jong ki khun ki kti ki pateng ki jong ngi. Ai khublei kyrpang ïa i Bah Dami Rymbai, iba la ai ka jingkren ha khmat jong ngi ha kane ka por. Bad ki para nongïalam kiba ym lah ban share kyrteng, kiba la wan lang na poh sor Shillong, bad kiba dei nangne na poh Jaintia Hills, kiba la ïasynran lem, kiba la duh thiah duh dem, ngi duh thiah duh dem. Dei namar jong no, kam dei na ka bynta jong ngi ka bynta, hynrei ka dei na ka bynta katei ka lawei, ki khun ki kti, ki pateng, kiba nang wan bad kiba nang kha. Ai nguh ha jong U Blei Nongbuh Boi Nongthaw, uba la pynlah ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei ba ngi lah ban don lang ryngkat ha kane ka por kaba mynta. Kane ka janmiet kaba ngi ïoh ban sngew ïa ka khubor jong ngi ka seng ka VPP, the Voice of the People Party. Ngi don ban ong, ngi don ban ïalap lyngba ka khubor ka election, ngi don ban ïathuh sha phi. Nga ngeit skhem ba phi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka kiba lah ban ïohsngew lyngba ka bor jinghung, kan ym long lehnoh na ka bynta jong phi. Wat la ka 52 ki snem kiba la leit noh ki la leit noh. Don kiba pynlut, don kiba pynlut, ki don ruh kiba pynlut. Namar ba ngi i ba ka jylla ka jong ngi kan kiew sha kliar u lum, lynga hiar sha pdiang. Ha kaba ka don ka jingma kaba ka umsaw ka lah ban wan ha kano kano ka por ban rah ban rong, ba ban pynjah noh pat ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba kyrpang hapdeng kiwei pat ki jaitbynriew ha kane ka sngi pyrthei shong basa. Ai kawei ka por khamtam ïa ka constituency kaba nga mih khmat. Ki paidbah jong ka constituency kiba la jied ïa nga ban phah ïa kane ka kynti kaba khlem da pyrkhat ka myntoi lane shimet. Hynrei ka la sei ha kane ka kynti 2023 ba ngan jop biang ha ka sien ba ar kum MLA. Nga ai ka burom bad ka jingkhublei na ka bynta kiwei pat ki constituency, khamtam ma ngi saw tylli ki constituency. Kawei ka dei ka Nongkrem constituency kaba mih khmat i Bah Ardent Miller Basaiawmoit ba long nongïalap jong ka party. Kumjuh i Bah Bright Star Marbaniang iba dei u MLA ba don burom jong ka Mawlai constituency. Kumjuh i Bah Heavingstone Kharpran iba dei u MLA jong Mawryngkneng constituency bad ma nga na ka 17 North Shillong constituency. Ngi sngew para U Blei, ngim lah ban siew kylliang, ngi sngew dap ram, ngi sngew kit ram, ym tang ïa ka constituency kaba mih khmat, hynrei khamtam ïa ka jylla hi baroh kawei. Namar nga ngeit skhem ba dei ka jingduwai ka jingkyrpad, ka dei ka jingïasaid ka jong phi ba U Blei u la sei saw ngut kum ki paia saw kynroh ban ïada ïa ka jaitbynriew shi tylli, u Khliap u Pnar, u Bhoi u War, u Maram u Lyngngam, u Dei, u Bad Khasi Baïar. Nga ngeit skhem U Blei u don ka jingthmu haba u sei ïa ngi saw ngut. Namar ka jaitbynriew ka la ïaid lynti 52 tylli ki snem kum ka jylla, ngim shym la lah ban don ei ei. Kiwei ki political party ki la shu kut tang ka jingkular na kawei ka election sha kawei pat ka election. Mynta la ïaid 52 tylli ki snem. Paidbah, para doh, para snam, para ri, ngi donkam ban husiar, ngi donkam ban long kiba sian, ngi donkam ban long kiba stad, kiba shemphang nangne shakhmat kumno pynjied ïa ka nongmihkhmat. Namar ngim kwah paidbah ba ka jingjied ka jong ngi nongmihkhmat kan shu kut na tang ka jinglong nongmihkhmat. Uba leit mihkhmat ha ïing ïap briew, uba leit mihkhmat ha ïing khawai dawai, uba leit mihkhmat ha ban plie football tournament, uba leit plie ki toilet, ki paikhana. Em, ka kamram jong nongmihkhmat kam dei ban long tang nongmihkhmat ban leh ki kam kiba rit kiba ma nga ma phi ngi lah ban leh. Hynrei ka kam jong nongmihkhmat dei ban long u nongïasaid, dei ban long u nongthaw aiñ, dei ban long u nongi jngai, kaei kaban jia na ka lawei ki nongdien ki pateng kiban nang wan. Paidbah, balei la kha ïa ka VPP? Balei ka VPP hap ban mih, hap ban kha, haba kiwei ki political party ki la don? Namar ka jingkut jong kita kiwei ki political party ki la shu kut tang ka jingkular. Ka dei ne kam dei paidbah? Ngi kham wan ban thok ban shukor ban ïalam bakla ïa phi, lane ban pynsngewthuh bakla. Ki la pyndep ïa ka kamram ka jong ki tang ban kular. Khlem leh ei ei pat ka jingkular 53 tylli ki snem. Ki ong haba ki wan sha phi shuwa ka election, paidbah jied seh ïa nga ban long shakri ïa phi. Mar dep ka election ki la kylla long kynrad, ka long ma phi pat kynrad la kylla long shakri. Haba ki ong jied seh paidbah ïa nga ban long nongmihkhmat, la dep ka election pat ki la kylla long ki nongmihkpoh. Jied seh ïa nga paidbah ban long nongthaw aiñ, hynrei mynta 52 tylli ki snem ngi i ki dei ki nongthaw pisa. Jied seh ïa nga paidbah ban long nongïalam, hynrei 52 tylli ki snem ngi ïohi ba ki kylla long ki nongialam. Ki nongialam ïa ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ngin ym shah da lei lei. Ai nguh ha Jingduh Blei, dei namar ka daw. Kane ka dei ka daw namar ka politics ha ki, kane ka dirty politics. Ka dei ka politics kaba jakhlia, ka politics kaba pynsngewthuh bakla, ka politics kaba pynthame, ka politics kaba ïalam bakla, ka politics kaba shu pynkular tang kita ki jubab lak khlem pyndep pat hapdeng ki jingïaid lynti jong ki shakri. Ai khublei kyrpang sha u Mania Shaphrang ïa kane ka jingïasyllok kaba phi ai, khublei shibun ïa ki nongshong shnong Jalaphet kiba la ai nga ne jersey kaba nga don ruh hangne hapoh madan, ka pynkynmaw ïa nga ba nga ruh nga dei football player shisien ka sngi. Nga la ïalehkai football, te namar ka daw jong ka jing accident noh ngam lah shuh ban ïalehkai. Hynrei ka football ka pynkynmaw ba ngim dei ban leh vote, ngim dei ban kynjat na ki met, na ki kjat, na ki kti, hynrei ngi dei ban rai ka bor ban thep ha bor. Kaba mut haba ngi don hapoh politics ruh, kam dei ko paidbah, kumba long mynta ka por, peit ki political party baroh ki long kawei pyrshah Pyrshah ïa ka VPP, pyrshah ïa Bah Ardent, pyrshah ïa ki nongïalam jong ka VPP. Balei ki tieng thap thap? Namar ngi don ka nongrim. Kiwei ki don kiei kiei baroh, hynrei kim don ka nongrim. Kaba mut hapoh politics, ngim da kut ka por ban kynthoh, ban kynthah, ban khoh, ban beiñ. Hynrei ngin pynleit jingmut, ngin pynleit ka por ha kaba kumno ngin im sngi ban pynpoi ïa kata ka jingthmu ka jong ngi sha ka thong, kaba mut ka burom. Hynrei kumba long mynta paidbah, peit, haduh ka BJP, haduh ka Congress, haduh ka NPP, haduh ka MDA, peit ki shu kynthah beit Bah Ardent u step na miet. La kum ïa MP Bah Ardent, ïa paidbah. Ki la klet noh. Namar ki kham triem, ki kham shyrkhei ban adopt ïa kata ka diversion policy kaba ki ong da ktien nongwei. Kata ka jingpynthame ka jong ki bad kaba ïalam pat ban pynjah noh ïa kaei kaba ka thong ngi don ha khmat. Kumba long ha ka jingïaid lynti jong ka jylla, ngi la ïakhih na kawei ka jingïakhih sha kawei ka jingïakhih lyngba ki seng bhalang. Nga ruh nga uwei na pdeng seng bhalang jong KSU mynshuwa. I Bah Ardent u dei president jong FKJGP. Mynta ngi don lang ha kajuh ka kynhun kaba dei ka Voice of People Party. Kam dei na ka bynta ban pynbeit pynbiang ïa u riewspah ïa ki. Hynrei ban pynriewspah ïa ka jylla. Kumba ka long mynta ka jylla ka tyrkhong. Kumba ka long ka jylla mynta ka lyngkhuid. Kumba ka jylla ka long mynta ka la duk ka sam, wat napoh ka Delhi ki la ai ka report. Ba dei na pdeng kiwei pat ki bynta jong ka ri, ka Meghalaya ka dei kaba nyngkong, ym kaba nyngkong, kaba nyngkong, kaba nyngkong na kaba khatduh. La ngi phai ka peit ka khiah, la ngi phai ka pule puthi, la ngi phai ka ïoh kam ïoh jam, la ngi phai ka trei ka ktah, la ngi phai ka rep ka riang. Paidbah ba ïeit, mynta ngi tieng ba wat ka synshar khadar ruh ngi lah ban long shatdong. Namar kumno ki pyndonkam ïa ki skim kaba baroh 52 tylli ki snem ngi sah kumjuh. Lada uwei pa uwei MLA, lada uwei pa uwei MDC, lada u MP man la ka 5 snem, ryngkat bad ngi ngi pyndonkam hok ïa kata ka skim, ka constituency, kawei pa kawei constituency ka phyrnai. Ngi lah ïa ka ban pynkylla ïa ka dur na ka barim sha kaba thymmai. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ka jingpynkylla dur, ka jinglong saiñdur ha kata ka saiñ pyrthei, ym dei ïa ki samla, ym dei ïa ka jylla, ym dei ïa ki baduk ki basuk, ym dei ïa ki nongrep. Hynrei la pynlong ïa ba kin saiñdur ïa lade. Kumba nga ong mynne, na kawei ka ïing sha 10 tylli ka ïing, na kawei ka kali sha 10 tylli, 20 tylli kali, na kawei ka party sha kawei ka party, na kawei ka constituency sha kawei ka constituency. Paidbah, kane kam dei ka jingkylla. Kane ka dei ka jingshet kylla ïa phi haba ki vote jong phi shi vote shi second i dei ban long, i dei ban don ka dor. Hynrei kumba ngi peit mynta kam don dor ei ei. Namar kata ka daw, paidbah, ka jinglum ka jingduna ka jong phi ha kane ka por, wat la peit ka miet, wat la peit ka jingdup. Ngi sngewtynnat. Ngi sngewtynnat ban ong ïa phi, ban ïa ai mynsiem ïa phi. Kan ym long lehnoh ïa ba phi ban phai noh nangne ka jaka sha la ki ïing ki sem. Shibit ngi la dep ban wai ïa kane ka jylla. Namar paidbah, ngi wan ha kane ka por ban ïathuh ïa phi, ban ïalap ïa ka khubor, ym tang jong ka election. Kane ka dei ka lyer, kam dei tang ka lyer ïaïong ha u bnai uba ngi tip, ka lyer ïaïong kaba shyrkhei. Don ha ki por ba leit ka leit ka rah ka rong ïa ka ïing ka sem, ka kyrwit lyngba ka er ïong Langthari. Hynrei ong ïa phi ba kane kam dei tang ka lyer ruh jong ka ïaïong ne ka lyer jong ka election. Kane ka dei ka lyer jong ka jingkylla kaba ngi ngeit skhem kum ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, u Khriam u Pnar, u Bhoi u War, Maram u Lyngngam. Mynta ngi la pynkhih ïa ka lyer jong u Prah kylleng ka ri satlak jong ka ri Khasi Jaiñtia, haduh ba ka la pynking ba ïong, haduh ba ka la pynking khlieh ïa kine kiwei pat ki political party, haduh ba ka la pynpoh, haduh ba ki la klet noh ban wan sha u paidbah ban kren ïa ka nongrim. Hynrei ki la shu kynthoh kynthah ban ïalam bakla, ban kynthoh ban kynthah kumno, ban ong ba ban ktah ïa ka jait ka khong kaba hoi ba dei ïa ai jait ki khun jong kpa. Kata ka jingai jait kpa kaba ki wanrah mynta ban pynsuk bakla ïa ka jaitbynriew shaphang ai jait kpa jait kmie. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi paidbah, kane ka dei ka social issue. Hooid, ka dei ka mat jong ka imlang sahlang. Hynrei ngim lah pat ban pynïakhleh ha kane ka por kum ka political issue. Hooid, ka don ka bynta ba da ka dei ka political issue, balei ka District Council kum ka tnat, kum kawei na pdeng ki atiar kiba la ïoh ban pynkup bor na ka riti synshar jong ka ri India lyngba ka Sixth Schedule, balei kim leh la ka jong ka kamram? Balei ki ïakrang ïa ka jaitbynriew, ym don codification ban pynbeit lynti ha ka ai jait ai khong, ban pynbeit lynti ha ka shongkha ka shongman, ban pynbeit lynti ka synshar ka khadar? Kane ka long kaba donkam. Hynrei paidbah, nga ong ïa phi, don ki longïing longsem hapoh ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Kane ka jaitbynriew ka khreh ïa kaban ïaid laitluid, ïaid laitlang. Ngin ym ailad pat ban ïaid laitlang paidbah. Kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi ba ka jingïaid laitluid, ïaid laitluid ka lah ban ïalam pat sha ka jingïaid laitlang. Hynrei ngim kwah ha sha point kata ka pud ngin hap ban ai full stop. Ym dei tang comma, ngi hap ban pynsangeh noh shisyndon. Kawei ka bynta kaba khraw ka long ngi tip skhem paidbah, hooid, ha ka shongkha shongman, ha ka longïing longsem, ki don kiba ki khun ki kti na kajuh ka longïing, ka kmie bad u kpa. Ki don ki khun kiba ai jait sha u kpa, ki don ki khun ba ai jait sha ka kmie. Ki don pat kiba ai jait sha u kpa, ki don ba ai jait sha ka kmie. Te kaei kaba kwah ban ong ïa phi hangne, ngin ym ïa tuklar ïa kine ki kam. Ynda la poi ha kata ka por, ïa kaba ka por jong ka District Council, ïa ka por jong ngi kum MLA, da kane ka bynta kaba ngi hap ban leh la jong kamram, ngin hap ban pyndep ïa ki kumba la pynkup bor u paidbah. Hynrei 52 tylli ki snem ka bor ba la pynkup, ngim shym la pyndep hok. Kim shym la pyndep hok. Kaba sngewsih ka long ba ki pyndonkam bakla ïa kata ka bor, ki iktiar kaba u paidbah u ai. Nga ong ïa phi paidbah, lada ngi shu pynlehkai ka por ban ïakynduh kynthah, kiei pat kiei ki mat kiba ngin hap wan ban pynshai pat, khnang ba phi pat phin sngewthuh ba phin pyrkhat ha shuwa phin shim ïa ka rai. Lym kumta ngi lah ban ïohi ba kajuh shi kajuh, 52 tylli ki snem ngi donkam ïa ka jingkylla. Dei namar kata ka mih ka VPP, ka VPP, ka Voice of People Party, ka mih ha kawei, ha ki ar bynta. Kawei ka long na ka bynta u rah synshar khadar kaba khuid. Khlem ka synshar khadar kaba khuid ngin ym lah ban khmih lynti ïa ka roi ka kiew, kam dei ka roi ka par. Namar 52 tylli ki snem ngi la shu shah pynkmen to ha kata ka roi ka par. Namar 52 tylli ki snem, uba dang roi u dang roi, uba dang par u dang par. Te namar kata ngi wanrah ïa kata ka rukom pyrkhat kaba thymmai ba ngin ym ïakren shuh ka roi ka par, ngin ïakren ïa ka roi ka kiew. Ka roi ka kiew ka koit ka khiah, ka roi ka kiew ka pule puthi, ka roi ka kiew ha ki longïing longsem kiba duk ba kin bit kin biang, ka roi ka kiew ha ka ïoh kam ïoh jam, ka roi ka kiew ha ka rep ka riang, ka roi ka kiew ban pynwanrah ïa ka jylla jong ngi, ban pynkylla dur na kaba bha sha kaba kham bha. Ym na kaba sniew sha kaba kham sniew. Ïa kaba ka long mynta ngi i ba ka jaitbynriew jong ngi ka jah lynti. Kam dei ba don ha tmier jong ka riat, ka jah lynti. Ngi don hapoh pdeng khlaw kaba ngim tip lada ngin ïaid sha khmat, ne ngin ïaid shadien, ngin ïaid sha kadiang, ne ngin ïaid sha kamon. Dei namar kata ka daw ngi donkam ban sei, ym tang ki nongmihkhmat, ngi donkam ban sei ki nongïasaid, ki nongthaw, ki nongïalam bad ki nongïohi jngai. Namar ka don ka kyntien kaba pynkynmaw ba ki politician ki pyrkhat tang ïa ka election kaban wan. Bad ki riew ïadei, ki riew lynti, ki riew ïaleh, ki pyrkhat pat kaei kaba jia na kata ka lawei jong ki nongdie bad ki pateng kiba nang wan. Dei namar kata ka daw paidbah, ka jingpynkha ka jong ngi ka VPP ka don ka daw bad ka nongrim. Namar kiwei ki political parties ki la fail. Ki la shu pynkut, bad ka jingpynkut ka jong ki ka dei tang ka jingkular. Dei namar kata ka daw ba ka VPP hapoh jylla Pdeng Bah Ardent ha ki por ba shuwa ban kha ïa ka, ki la ïakren, ki la ïasyllok kumno ban pynwandur thawdur, ban pynïoh ïa kata ka political party kaba ym long tang ka political party, kaba ym kut tang political party, kaba long ka political movement. Ka movement ka mut ban khih ban ksah namar ka jaitbynriew kaba khih ba ksah, ka dei ka jaitbynriew kaba im, ka jaitbynriew kaba jingkyrmen. Ka long kum u briew uba la thiah lyntar, uba ym khih shuh, kaba mut u la ïap. Lane shu ap tang ki sngi ba un ïap. Ka long ba ka jaitbynriew jong ngi ruh ha kane ka jingïalam jong ngi, kiwei pat kiba la ïalam ïa ka jaitbynriew, ym sha kliar lum jong ka nam, hynrei sha tbian kaba lah ban pyntih lewet ïa la ka jong ka jylla kaba U Blei Nongbuh Nongthaw u la ai ïa nga bad ïa phi ba ïa kane ka ri kaba tum ka lut ka ngap, ka ri kaba shlei da ki kshaid rympum kiba itynnad, Bad kaba don la ki shong ki rong ki rut, ki dieng ki siej, ki mawhut mawheh mawsan, ki mawsiang. Kaba don la ki jong ki jingïakrat, kiba don la ki jong ki jingïathuhkhana kiba kyrpang na ka riti synshar ka khadar ha ka dorbar shnong. Bad kumta kumba la pynkynmaw ba ki riewstad lane kita ki political leader kiba mynshuwa ki ong kumno, ba lada phi kwah ban tip ïa kata ka riti synshar jong u paidbah kaba shisha, leit sha kyndon jong ka pyrthei. Bad kata ka dei ka jylla Meghalaya kaba ki ong da ka ktien nongwei ba if you want to know the true democracy, you go to the corner of the world, that is Ri Khasi. Ri Khasi. Kane ka dei kaba kwah ban pynkynmaw ïa phi ba katno kiwei ki kheiñkor, ki ñiewkor ïa ka synshar khadar u paidbah, ka synshar khadar kaba don arjait, ka synshar khadar demokrasi, ka synshar u paidbah ïa u paidbah, bad ka synshar khadar dictatorship kaba synshar donbor, kumba synshar u Hitler, kumba synshar ka sorkar BJP ha Delhi, kumba synshar ka NPP hangne hapoh jylla, bad ka NPP kam dei tang ma ka ma sha khyndew. Kine baroh kiba don lang ha ka sorkar ban syrok lang ïa ka NPP, ba ki ruh ki shim jingkitkhlieh, ki ruh nga ban thep kti. Dei namar ka daw ngi sei ïa kane ka VPP, namar ka don ka daw bad ka nongrim paidbah. Nga ngeit skhem haba ngi leit sha ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat, ngan pynwan ïa kum ka nuksa haba ngi jied ïa shongkha shongman hapdeng arngut ban tei kawei ka met kawei ka mynsiem, ban tei kawei ka longïing, ngi hap ban ïakren, ban ïakhana, ngi hap ban ïakylli pyrthuh. Ïoh poi kata ka jingbakla ha ka shongkha shongman. Ïoh poi ha kata ka jingïabakla ha ka shongsang shongma. Namar ïoh dei kur dei kha, ïoh dei bahaïing dei bahasem. Kane ka dei kaba tang arngut ban long kawei ka ïing, kawei ka met, kawei ka mynsiem. Te paidbah, lada tang namar kawei ka longïing ban tei na ka bynta lyngba ki arngut ki mynsiem, ban long kawei ka met kawei ka mynsiem, ngi hap ban ïakren ban ïakhana. Ka shim por da taïew, da ki bnai, da ki snem. Katno tam paidbah, tang shi second ba kin sei ki nongmihkhmat sha ka MDC, MLA, MP. Nalor ba la bakla 50 tylli snem, sa katno pat ngi dang lah ban shah kum u jaitbynriew ban nang ïa bakla nangne shakhmat. Bad ka daw ngi khot ïa phi iwei pa iwei ba phin shim khia, namar ka kam politics kam dei ka kam kaba jakhlia. Ka dei ka kam kaba kyntang ha khmat ki para briew, bad ka dei ka kam kaba kyntang ha khmat U Blei Nongbuh Nongthaw. U Blei uba la buh na synshar khadar, U Blei uba la buh na u pud u sam, ka khyndew ka shyiap, ba ngin long trai, ba ngin long kynrad ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka jaitbynriew. Namar kata ka daw ngi hap ban pynskhem, ban pynneh, ban pynkhlaiñ, ban bat, ban ri kynti, ban ai nongkynti pat ïa ka hok sha ka lawei, ki longdien ki pateng. Ngim lah ban pynlong dong pala. Ngim shah shuh, sa katno ngi lah ban shah, ko paidbah, haba ngi peit ïa ki shah leh benchep, shah leh khoh. Kaba ka jaitbynriew ka jylla kam don aiñ ba ïada na ka jong nga ba jong phi. Balei? Namar ba kim don kata ka jingkitkhlieh, kim don kata ka jingjngai, kim don kata ka jingtiplem. Namar ba ki la theh palat shuwa ka election, ar bnai, ar taïew, lai taïew, khlem pan paidbah ruh ai beit. Leit sha ki ïing ki sem, lyngba ki party worker, kiba dei ki nongtrei ba syrhem jong ki party bapher bapher, ban leit shaman ki nongkynshlur, ban leit sha ki shnong ki thaw, ban leit sha ki ïing ki sem, ban leit kylli kaei ka jingjynjar, kaei ka jingshitom. Peit shuwa ka election ki wan ban tyrwa, lada ka election pat ki la jah. Haba phi leit wad ïa ki, phi ong don sha shnong, lada sha shnong don shapoh Secretariat, lada shapoh Secretariat don shapoh Delhi. Ka 5 snem ka la ïaid, ka 52 tylli ki snem ruh ka la ïaid. Sa katno paidbah ngi nang hun? Hato ngi kyrduh seh kita ki nongïalam? Hooid ngi tip ba ngi don bun ki shynrang, hynrei ngi duna ki rangbah. Ngi sngewnguh palat ïa U Blei Nongbuh Nongthaw uba la pynmih ïa u Bah Ardent kum u nongïalam ha kane ka pateng mynta, uba shlur, uba long dap shynrang, bad phi la ïohi ïa ka sien ruh kaba nyngkong hapoh ka ïing dorbar thawaiñ. Jai u paidbah, ïa ïing ban pyrshah ïa u Governor, bym dei ban kren Hindi hapoh Assembly. Namar hapoh Assembly la shah tang lai tylli ki ktien. Kawei ka dei ka English, ka Phareng, ka Hindi bad ka Khasi, oh, ka English, ka Khasi bad Garo. Kine ki lai tylli ko paidbah ki shah ïa ka ban kren hapoh Assembly. Kane kaba lyngngoh la wanrah khnang ïa u Governor da ka jingthmu ba sha lyndet u bym nang ban kren phareng, ba pyrshang ban kren Hindi. Hynrei Bah Ardent la ïeng rangbah ban pyrshah namar ka state ka jylla ka jong ngi kam dei ka jylla ba kren Hindi. Kam dei kaba isih Hindi, kam dei ba isih kiwei pat ki jaitbynriew. Ma ngi ka VPP ym dei ba isih kiwei, hynrei ngi hap ban ïeit ïa lade ban burom ïa kiwei. Namar kata ka daw don kiba ba ki party ruh ki kut tang hapoh Khanapara. Hynrei ma nga bad ma phi, ka Voice of People Party kam dei tang party ruh, ka dei ka party trai ri. Ngi dei ban kam long kynti kata. Namar ka party trai ri kaba mut ban peit da ma ngi ïa ma ngi, kaban sei da ma ngi, kaban mih khmat da ma ngi, kaban shakri bad ban trei pat, ban shakri da ma ngi ïa ma ngi pat. Paidbah, ngim shym wan hangne ban shah shakri, ngi wan hangne ban shakri. Dei namar kata ka daw paidbah, para doh para snam, nga ngeit skhem ba phi pynsngap phi shah shkor ïa kaei kaba ngi wan ban kren bad ban ïalap ha kane ka por, ha kane ka khubor, kam nym dei tang ka khubor jong ka election. Ka VPP ka dei ka party kaba kham ker na pdeng kiwei ki political party. Namar kata ka daw ngi im sngi ban bat ïa ki nongrim kumba ngi la bat, kumba ngi la kular ïa ki jingwan lad ha khmat jong phi. Shuwa ka election la dei ba i, dei ba ngi la kren ba ngin ym peit ïa shuki bad ka lawei. Mynta kane ngi la dei ban ïoh ba synshar ma ngi ki party trai, ma ngi ki party ruh hapoh ka jingïalam jong kita ki para doh ki para snam. Hynrei sngewsih pat paidbah, mano ba shet, mano ba pynduh noh ïa kane ka kabu ksiar kaba ngi ap khmih lynti da slem ba dei kita kiba sa wan 16 sngi sha phi. Ba dei kita ba dep wan baroh 52 tylli slem kiba phah hangne ïa ngi ba kane ka por ba ngin synshar da lade lade. Hynrei kine ki briew ki briew ki kham kmen, ki sngewhun ban shah synshar ha kiwei pat. 52 tylli slem ngi dang shah synshar ha kiwei. Dei tang hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi kaba heh 24, kaba mut hapoh State Assembly. Ngi don 24 dei napoh Garo Hills bad 36 dei napoh Ri Khasi Jaiñtia. U heh 24 ïa 36, dei 24 ba synshar mynta baroh 52 tylli ki slem. Dei kein ko paidbah ba ka jylla ka jong ngi kan tlot kan swai, kan bam kan khrew namar ba ngi la bakla ban sei ïa kita ki khlem la thang, ki jwat la bam, ki ksar rympei, ki rem dorbar. Namar ki kam ki mati jong ki, ïa ba pynmih ïa ka kyntien. Namar kano ka dei ïa peit na ka bynta ka jaitbynriew. Nga kwah ban ong ïa phi kumne paidbah, phi don ki por ïa ba ngi hap ban pynshai ïa ka jingkynthoh jong kiwei, ïa ka jingpher jong kiwei bad ngi kum ka VPP. Kaei ka jingpher jong ka VPP haba ïa jor bad kine kiwei political party? Ka don ka jingpher paidbah. Namar ka party VPP, Voice of People Party, ka dei lyngba jong phi na ka bynta jong ngi bad na ka bynta jong ki. Namar kata ka daw paidbah, ngi kwah ban ong ïa phi, kiwei pat ngi i ba ka jingtrei jingtah jong ki ka dei ban myntoi beit ha Delhi. Ki kohnguh beit ha Delhi. Wat dep shuh bad ïaduh ki hok ka biang beit. Hynrei ban biang pat ha Delhi ban skhem shuh ki ba kin ïoh ïa kita ki, ïa ka pisa ka tyngka ka jingïarap napoh sorkar Delhi. Kata ka jingïarap, kata ka pisa ka tyngka hato paidbah ka ai jingmyntoi mo ïa ka jaitbynriew jong ngi? Mynta ka jaka phai ngi duh nong, ngi phai, peit ngi pat don haduh mynta paidbah ba ïeit ïa kata ka State University. Kaba dei ka jong la jong, mynta ngi don ka NEHU kaba dei jong ki paralok North East. Kam long ka jingmyntoi tang ïa nga bad ïa phi. Ngi poi ka NEIGRIHMS, ka NEIGRIHMS ruh ka long kumjuh paidbah, kumba ngi peit ki, ka jaka ka puta kaba ki 10 acre ngi la dep ban ïa peit. Hynrei kam long pat jingmyntoi na ka bynta jong ngi. Ka area kaba heh, ka building kaba heh, hynrei ki jingduna kiba bun bah. Namar kata ka daw ka jingkoit jingkhiah ka dei kawei paidbah kaba ngi kum ka VPP ngi la kwah. Namar haba ngi koit ngi khiah, ka jaitbynriew ruh ka koit ka khiah. Khamtam eh mynta ka jaitbynriew ka pang ka tlot ka swai. Ngi donkam ban sei ïa kita ki riew shisha, ki riew long nongïalam, kiban long sha kita, kiban ym long tang kita ki doktor jong, ki doktor kot kumba ngi tip, ki doktor kot hapoh ka VPP ki bun. Kita ki nonghikai skul, ki nonghikai college, ki nonghikai university, kiwei pat ki pro jabieng, ki pro pyrkhat, kiban wan, kiban wan ryngkat kumno ban ïathaw dur ban saiñ dur ryngkat bad kiwei kiwei. kiba long kaba nga kaba phi, kiba don ka jingpynpyrkhat kaba khia, kiba don ka mynsiem kaba sngewkhia na bynta ka jaitbynriew, kiba don ruh ka jingkitkhlieh, kiba ïa trei lang, ym tang kiba heh ne wat kiba rit, na ka bynta ban thaw dur ban saiñ dur, namar ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam kyrkieh ïa kita ki doktor, kiba long tang doktor kot, kiba long tang doktor ka jingpynpyrkhat namar ki por ba leit ruh ngi dei ban saiñ ïa kum kita. Kane ha kane ka kynti ngi ngeit skhem ba U Blei ba buh, U Blei ba thaw un sei ïa kita kiba lah ïa ban pynkhiah ïa ka jaitbynriew ba dang pynrung ka jingpang jingshitom. Baroh shi tyllup, naduh nangne ngi shu sep ngi, naduh satia satei, baroh shi tyllup jong kane ka Khasi Jaiñtia. Paidbah, namar kata ka daw nga ong ïa phi, wat nym shah pynsngewthuh bakla, wat nym shah pynïalam bakla ha kine kiwei pat kiba shu lam miet tang ban kynthoh kynthah, tang ban khoh, tang ban beiñ ïa ngi kum ka VPP. Namar ba ki i ba une ba ma ngi ngi long kum u dieng uba da ïaid mynta ba pat ma phi phin beit ïa u symbai, kumba ma ngi ruh ngi wan ban beit ïa u symbai. Haba ngi skhem ha ka jingbeit ïa u symbai, ngin ïoh ban sei ïa uta u dieng ba uba ngi thikna shisien ka sngi shisien ka por. Un sa sei la ka jong ka por ba ïa u sladieng, un sa sei la ka jong ka por ba ïa u soh, bad une u soh ïa kaba ngi pynthikna ïa phi ba une u dieng ba un ym ïoh ban bam da lade ïa uta u soh, ïa uta u soh un hap ban ai pat lyngba jong ngi ka pateng ïa ka lawei jong ki longdieng, ki pateng kiba nang wan. Dei namar kata ka daw paidbah, kwah ban ong ïa phi ba ka por ka dawa ha kaba mynta ka kynti ngi donkam ban sei ïa ki nongïalam kiba ïalap ïa ka jaitbynriew nangne shakhmat. Ha kaba ngi sngewthuh, i Bah Ardent i la long te u president jong ka FKJGP. Im shym la pynkut noh ïa ki tang hapoh ka jingïalam jong kawei ka kynhun seng bhalang ban shakri jaitbynriew. Hynrei ngin ainguh kyrpang ïa U Blei ba i la don ka mynsiem ïa ban bteng sha ka jylli jong ka politics, ka jylli jong ka saiñ pyrthei saiñ hima, ban ïoh ban pynpoi sha ka thong. Namar ha ka jingïakhun tang hapoh seng bhalang ngim lah pynpoi sha ka thong. Hynrei ngi sngewnguh ba ngi ïoh ban don lang ryngkat ba kumno ngi lah ban ïaid lynti ban rah ïa kane ka jingdonkam ki mat ki jura hapoh ka ïing assembly, na kane District Council, ne hapoh assembly, ne hapoh parliament, ban dawa ïa ki mat. Namar sngewsynei paidbah ïa la ka jong ka jaitbynriew, 52 tylli ki snem ki jingïakhih, na kawei ka jingïakhih sha kawei ka jingïakhih. Haei ngi ïoh kap bad ka snam kumba ngi peit hapoh ka jylla ka jong ngi. Kano ka jingsngew sangsot ki longïing longsem kiba mad ïa kita ki jingeh bad ki jingduh noh ïa ki mynsiem ha ka lynti jong jingïakhun ïa u Madan Thma. Kano ka jingsngew sangsot, sngewsynei ïa ki nongrep bapli ki la rep, ki la dei ka por ban rep, ki la dei ka por ban bet, ki la dei ka por ban ot, ki la dei ka por ban ot, la poi ban leit rah hapoh Ïewduh, shiteng lynti la wan phai namar kano ka jingïakhih. Katno phew sien na kawei ka por sha kawei ka por ki hap ban bat ïa ka jingduhnong. Kane ka la wanrah ïa ka mynsiem u jingkthang. Ba dei namar kata ka daw ngi sngewthuh ba ngi hap ban mih noh da lade, ngi hap ban pyrkha ïa ka VPP. Hooid, lada wan ban kynthoh ban kynthah ban kynshew bakla lyngba ki media ban ong ba i Bah Ardent i dei ba seng ba la kynthih na kawei ka seng sha kawei ka seng. Kumba nga ong ïa phi paidbah, ka mut tang ba la ïashongkha, la ïathuh hapoh ïing mane, la ïathuh hapoh ïing shari, ka mut bym lah shuh ban ïakhlad. Haba don ka daw ba ka daw san, ngi hap hi ban ïakhlad. Ka political party ruh ka long kata ka dur. Haba la don ha kawei ka saiñ pyrthei, hynrei kane ka saiñ pyrthei kam lah ban poi sha ka thong, ngi hap ban peit pat kaei pat ka saiñ pyrthei kaba kham bha. Nga kwah pynshai ïa phi, jingpyrkhat jong phi. Nga ngeit ba ka jingwan jong phi ha kane ka por ka dei ba phi ap sdang ka por. Ka 19 tarik ba kan wan, ba phin ïoh, ba phin leh la ka jong ka kamram. Nga kwah batai ïa phi paidbah ba kane ka jingïaid lynti ha ka jingshakri kum ki seng bhalang, kum ki nongmihkhmat hapoh ka saiñ pyrthei, kam hun ka mynsiem. Ngi sngewbha ïa U Blei ba ngin pat shim ïa peit ïa ka shuki bad ka lawei la ka jingim jong i Bah Ardent, ïa ka jingim ka jong nga bad kine kiwei pat ki para nongïalam ruh kin bud la kajuh ka lynti. Haba ngi ngeit skhem shisien ka sngi ngin ïoh ban kheit beit ïa u soh jong ka jingjop. Balei nga ong kumta? Namar ba baroh ki la pynlong khun jaka, baroh ki la pynlong dothala ïa ka politics kaba la pynlong tak dor haduh ba la ong ba ka politics ka jakhlia. Paidbah, lada ki briew kiba jakhlia ki mih, ka politics ruh ka jakhlia. Hynrei lada ngi ïaid la ka lynti ban pynkhuid ïa ka politics, ka ban sdang na phi lyngba shim pyrshah jong phi, nga ngeit skhem ba kan wan ka synshar khadar kaba khuid. Haba wan ka synshar khadar kaba khuid, Hangne skhem ba ka jaitbynriew ka shong shngaiñ, ka shong suk, ka roi ka kiew, ka ïaid ryngkat ryngkat. Dei namar kata ka daw paidbah, ki don shibun ki mat kiba ngi hap ban ïakren. Hynrei nga kwah pynkynmaw ïa phi ba mynta ha kine ki khyndiat sngi, khyndiat por, kaba phi la ïohi ka jingleh jong Bah Ardent, ka jingpyrshah ïa u Governor hapoh ka Assembly, ka la pynithuh ym tang ïa kiwei, tang hangne hapoh Ri Khasi Jaiñtia, hynrei la pynithuh pat ïa ka ri, ïa ngi kum ka jaitbynriew sha ka bynta jong ka ri India bad shabar jong ka ri India. Nga tharai phi kubur ïa kata. Hynrei don ba ong pat hana ba ïa ki party ruling pynkut noh tang hapoh Khanapara. Hynrei nga ong tang hangne ba kita ba ong pynkut Khanapara, hynrei nga ong ïa ki ba ki kut tang hapoh Khanapina. Dei na kata ka daw ba ngi shim ïa ka jylla khlem u pud u sam. Ngi ïapeng ïa ka state reservation policy kaba dei kaba thung kam thung jam, kaba dei kaba pule puthi, hangta ki khuid samla jong ka jylla bad khamtam jong ka jaitbynriew, da kaba ngi ïaid bin pa bin katkum ka jingbiang tarajur, katkum ka jingbiang jong ka jaitbynriew. Khlem da ïapeng ïa shuki, hynrei kine pat ki la ïapeng ïa ka shuki. Dei namar kata ka daw nga ong ïa phi, ki kut tang hapoh Khanapina. Bad hynrei ba nga bad phi, ïa ba ka 19 tarik, lada ngi kut jingmut skhem ba nangne shakhmat, kane ka long ka jong ki ka jingsneng lyngba ka MP. Ngin pynjop Doctor Ricky AJ Syngkon, i ban leit ban ïasaid ban rah ïa ki bat ki jura hapoh Ïing Dorbar Thawaiñ. Nangta kan wan sa ka MDC, ka MDC u bakla ha u Prah. Nangta kan wan sa ka MLA, ai ha u Prah. Bad nangta nga nud ban ong ha khmat jong phi, ba lada ma phi iwei pa iwei ngi long tylli kawei, ngin pynkut ïa kine kiwei pat tang hapoh Khanapara, kim dei ban rung shuh shapoh ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei, ngi donkam ban buh ha khmat jong ngi na ka bynta ba ngi lah ban im shngaiñ, ngi lah ban im suk. Khnang ba kaei kaei ka spah ka phew ba U Blei u la ai ha ka ri jong ngi kan ym leit tang sha ka jingmyntoi jong ki san ngut, ki 10 ngut, lane ha ka jingmyntoi jong ki high level. Hynrei ma ngi ruh ki low level ngi dei ban bit ban biang lang. Dei namar kata ka daw, paidbah, nga ong ïa phi ba kane ka jingwan ka jong ngi sha phi ka long ban bret ïa u symbai jong ka jingpynsngewthuh. Kaei ka politics? Balei ngi hap ban shim bynta ïa ka politics? Namar lada phi ong ba sa ka MP, lada nga leit thep vote election ruh biang, lada ngam leit ruh biang, paidbah. Lada phi ong ba phim leit, ka long ba phi tih leh leh ïa la ka jong ka lawei ki khun ki kti. Namar dei ma phi ban hap ban thep ïa ka vote lyngba ïa shim khriat phi. Ka mut phin pyndep ïa ka hok na ka bynta ki khun kiba hapoh 18 snem. Paidbah, lehse ka jaitbynriew ngi hap ban wad ïa ka daw. Lehse mynta ngi la bakla ha ka jingjied, ngi la mihkhmat da ka jingsngew, da ka jingsngewbit, lane teng teng da ka jingsngewtip lem kaba pynïap pat ïa ka lawei jong ki pateng ki ban sa wan. Namar kumba ka long mynta ngi i ba ka jaitbynriew ka don hapdeng ka jingsynjor kaba shyrkhei. Ka khot ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban pynskhem, ngi dei ban shim ha lade da ka jingkitkhlieh. Dei namar kata ka daw nga ong paidbah kumne, lehse ha ki por ba leit noh ngim tip, ngi la ïaid ha ka jinglaitluid kaba ngim dei ban ailad bad ban ïaid laitlan. Namar sa ban ïaid laitlan ka la poi sha ka jingmynsaw. Balei? Lehse ki kmie ki kpa ki khun, ki kmie ngim tip thep vote shaei, u kpa ngim tip thep vote shaei, ki khun ngim tip thep vote shaei. Lehse dei kata ka rukom kaba pynlong pat ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka jylla kaba ngi ïoh ki nongmihkhmat, ka jylla kaba ngi ïoh sorkar kaba ngi pan kwah, ngi jah kwah, ngi pan ïa u kpu, ïoh na u maw, ngi pan ba dohkha, ïoh na u bseiñ. Dei namar kata ka daw kaba ka jylla ka jong ngi ka long kumne kaba ka long. Hynrei nga ong ïa phi tang kawei, ngi kut lad kum ka jaitbynriew ha kane ka pateng mynta. Hynrei pat ngi dei ban long ka jingkyrmen lyngba kane ka pateng mynta, na bynta ka lashai jong ki khun ki kti, ki pateng kiba nang kha. Dei namar kata ka daw paidbah ba ïeit, lehse ha ka jingïaid lynti ngi pyrkhat palat ïa ka jingsngewbit, ka jingtip lem kaba pynïap ïa ngi mynta kumba ka long mynta. Ngi sdang ban pyrkhat shimet shimet. Ngi sngewnguh ïa U Blei uba nongthaw ba ka wan ka VPP hapoh jylla Bah Ardent mynta la lah ban lum ban lang ïa ki para doh para snam, ki para ri, naduh Khliehriat, Upnar, Bhoi, War, Maram, Mawlyngam, ban long kawei ka sur, kawei ka dur, kawei ka jingmut. Bad ngin sa shim ruh pat ïa kawei ka rai, kaba kata ka rai ngin pynthikna ba ngin pynshngaiñ, pynskhem, pynkhlaiñ, ba ban beh ïa kata ka jingtieng jingsmih jingsyier jong kita ki jingthmu lyngba ki por jingdum, ki por bymman. Paidbah ba ïeit, wat nym bieit shuh ïa ka pisa, ka spah ka long tang shipor. Ngam ong ïa phi, hynrei lyngba jong phi nga ong lem sha kiwei bad lyngba ka media ngi kren lem sha kiwei. Lada phi dang jied Lada phi dang ailad ïa ki briew da kaba shah thied. Ba ki jinglong lehnohei kumba 50 ki snem ka dep long lehnohei. Ngi shah ka jingphohsniew ba lada kham ïa ka sorkar kane, namar don ïa shapoh nongkyndong kylleng satlak ka Ri Khasi Jaiñtia. Ki district la pynkha la thaw. Dei tang namar ban pynbeit election ïa ki paidbah bad ïa ki para nongïalam seng ba kam nongïalam. Da kine ki MDC, da ki MLA. Namar kata paidbah, lada ka koit ka khiah ka biang ha ka shnong ka thaiñ jong phi, lada ka pule puthi na ka skul ne college, lada ka university ka don man la ka district, nga tharai ki khuid samla jong phi kin ym donkam ban mih napoh ka district, napoh ka thaiñ ka jong phi ban wan sha sor. Ka sor ruh kan ym kham ïa. Kumba long mynta ngim don ei ei. Ka koit ka khiah ha beit shabar Meghalaya. Ka pule puthi ha beit shabar Meghalaya. Lada ngi phai ka ïoh kam ïoh jam ruh ki khuid samla jong ngi ki hap leit shabar jong ka Meghalaya. Don bok ba kane ka khlam kaba wan mynta kane la ïoh ban tan biang khuid samla sha kane ka jylla jong ngi kumba 50,000 tam. Kata dei ba ngi ïoh jingkheiñ. Ïa ba ngi ïoh jingkheiñ ngim tip. Ki don kiba la leit ïa shongkha shongman, ki shu don jingmut shuh ban wan phai sha ka ri jong ngi. Namar kam don jingmut na ka bynta jong ki kumba ki peit bad ki khmih. Namar ym don ei ei, ki la dang ki la start, ka don ka kyrdan ki jingpule kaba biang. Hynrei kim don pat ka lad ka lynti, 5 snem 10 snem, ki dei ban pule graduation, ki dei ban pule master degree, ki dei ban pule PhD, ki dang shong ïing. Paidbah ka don ka jingma. Hooid paidbah, ka mut ban ïa ki reservation policy, u lah ban ai kam sorkar ruh khuid samla jong ka jaitbynriew. Em. Hynrei ka VPP ka ïeng ha kawei nongrim ba kan kdar shuh ïa ka jingleh shiliang khmat, kita ki nepotism, kita ki favoritism, kin ym don shuh lada ka VPP lada ka bor. U khun u khun samla jong ka doh ka snam, ka kur ka jait, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, kiba dei hok ban ïoh kam sorkar, ki dei ban ïoh. Ym donkam ban ïathuh, ban ïathuh minister ne MLA ne officer, ne ban hap ban ïakhun leit kti sha lyndet. Hynrei ka hok, ngin ai ka hok. Ngin ïakhun ka hok, ba ngin ai ka hok. Kata ka dei ka jingkular lyngba ka VPP. Paidbah ba ïeit, nga ngeit ka miet, hooid ka nang ïaid ka jingkret ka don hapdeng jong ngi. Hynrei hooid ngim sngew ka jingkret ka miet. Namar balei? Nga ïohi kata ka la jingmut jingpyrkhat ka jong phi ba phi la ïaid lang sha kata ka lynti ban wanrah ïa ka jingkylla. Ngi don ka jingngeit ka jingshaniah kaba skhem ba phin ym leh ïa kano kaba bakla ha ka 19 tarik. Namar ngi da kwah ba ngi da thrang kumba kine kiwei kiwei ki la kheiñ poh, ki la kynnoh, ki la kynthoh, ki la beiñ ïa ka VPP bad kine khyndiat sngi paidbah la ïohi lyngba ki video mynnin mynshisngi ba ka don ka jingïashoh ïadat, ka don ka jingïapyrta para hapoh ka hapoh nongïaid ka jingïalang jong kiwei pat ki political party. Nga mut ban ong tang katne. Lada ka don shisha na ki briew kiba ïeit ïa u Prah, sngewbha pynkut noh, ym dei ba pynleh ha kato ka lynti. Namar kane ka long kaba ngim leh hap. Ngi don kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei. Ai ba ka party kan ïaid la ka jong ka party. Kan leh ban pynthut ïa kiwei pat. Hynrei nga ong tang kane kawei, kane ka dei kata ka dirty politics kaba kiwei ki ngeit ba u ksuid bad u angel u ïaid lang. Kine ngim nang ban ong. Kumno phin ong ba u Prah? Namar ngi khlem don ïa kata ka enrollment ba hap ban ïathoh kyrteng, lane ban don ID, lane kiba leit ha kata ba shim bynta ha kata ka election rynsan, ïalap election jong kiwei political party, ba kita ba pyrta Prah Prah, ba ngin ong ba ki dei hooid ki Prah. Nga te ngan ym ngeit ïa kata, hynrei nga ong tang katne ba kiwei ruh kim dei ban shu kynthoh, namar ba kane ha kiwei pat ki shim ba kane ka dirty politics. Ba ong dirty politics, kiwei ki lah ban leh kiwei ki rukom ruh, namar ki don ki lad ki lynti ha ki. Ki lah ban pyndonkam ïa ki briew la jong ruh ha kyrteng jong Prah, ha kyrteng jong VPP. Hynrei ngi ngim ong ei kata, lada ka dei shisha ba ki briew kiba ïeit ïa u Prah ki la kumne ïa ki kam, sngewbha kin ïoh ban ngi pynrem ruh ba kum kito ki kam ym dei shuh ban don hangne shakhmat. Hynrei nga ong tang kane kawei, ïoh ne seh pat, ïoh ne pat ki briew kiba la pynbiang da mano re mano, namar kiwei ki don, namar ki sngewthuh mynta ba ka bor pisa kam treikam shuh shuwa ka election, ba ki briew mynta ha ka jinghikai ka jong ki ba ki shim beit ïa ka pisa. Ka mut ba lada ki wan tyrwa, ki wan ai, ym dei ban leit pan. Namar haba leit pan ka long ka pop pat da ka leit ai. Namar kata nga ong ïa phi kane kawei, ba ki la sngewthuh lehse ba shuwa tang election ar sngi lai sngi ban ym treikam shuh. Namar ki paidbah ki la start, ki la sian, kin shim ïa ka pisa, kin ym ai ka vote kumba long ki saw tylli constituency. Lehse ki wan jia kine kine kiba ngi ju ïohi koit ha kiwei pat ki por, ki rynsan election, ba kiwei ki political party ki leit ban pynkulmar ha kiwei pat ki political party. Ngi ym ngeit, hynrei tang ba ngi buh ka jingkyntu ba kum kine kiei kiei kim dei ban shah la kane ka para puja da ka jingbakla lane ka don ka jingthmu ka jingleh khnang jong no re jong no. Hynrei paidbah nga kwah ban ong kane kawei. Haba phi don 10 vote ha ïing, lane 15 vote, lane 20 vote, lehse kum u jaitbynriew ka ïaid bakla ki por balei. Namar ka jingtiplen, namar ka jingsngewsih sngewjan. Ha kyrteng jong ka niam, ha kyrteng ka kur ka kha, ha kyrteng ka party, ym dei shuh nangne shakhmat ban jied ïa ki nongmihkhmat. Hynrei ha kyrteng ki khun, ba ngin ong khun, ngin ai ka lawei kaba phyrnai da kaba ngi jied ïa ki briew lane ka party kaba dei tam, ym dei tang kaba bha, kaba dei tam. Lehse ha kine ki por kaba leit noh jong 52 tylli ki snem paidbah, nga kwah ban ong ïa phi, ngan shu pynkynmaw, ïoh lehse ka jia katto katne ki longïing. Ïoh lehse ka jingdon 10 vote, 15 vote, 20 vote, 20 vote. Ïoh lehse ka jingdon bong, to ngin ai noh san vote sha UDP. To hynriew vote ai noh sha BJP. To lai vote ai noh Congress. To saw vote ai noh sha BJP. Em paidbah, lada ngi ïaid ha kata ka lynti, nga ong ïa phi tang kane kawei, kane ka dang khot ïa ka jingpait jingpra bad jingpharia ïa ka jaitbynriew. Namar kata ka daw paidbah, wat nym ïaid shuh na kata ka lynti. Hynrei kawei ka jingmut, kawei ka jingpyrkhat sha ba shim ka rai ba nangne shakhmat ai ha u Prah, khnang ba ngi lah pyneh daw pyneh rngiew ban pynksan ka pop ka nusip lem bad kane ka pateng mynta. Namar ma ngi kum ka VPP, i Bah Ardent ma nga, ngim pat ju ïalam bakla, ngim pat ju ïapeiñ ïa ka shuki bad ka lawei, bad ngim pat ju bakla ïa kiwei pat, ïa ba ngi leit ba ngi samut ryngkat i Bah Bright, ryngkat i Bah Heaving ruh ngi long kajuh ka jingmut jingpyrkhat bad kiwei kiwei ruh ki para nongïalam kiba don ryngkat bad ngi ha ka VPP. Ngi phong ha lade ïa kata ka jingmut, ngi phong ha lade ïa kata ka jingpyrkhat. Namar ka kamram ka jong ngi kam dei ban shet kylla ïa u paidbah. Namar ba shisien ka sngi ngin hap ban ai ïa ka bainong. Paidbah ba ïeit, ngi kwah ban ong ïa phi, kynmaw, ka don ka bynta ïa kaba ngan hikai, ïa kaba ngan pynshai. Ba peit ka BJP bad ka NPP ka dei kajuh paidbah. Ha u snem 2018, ha ka por kaba ka MLA ki jop arngut ki BJP, u Himanta Biswa uba dei Chief Minister jong ka jylla Assam u wan ïa ban pynskhem ïa kane ka sorkar ba ïalam da ka NPP hapoh ka ïing jong u Governor jong ka Meghalaya. Kane ka pynpaw byrngit byrngit ba ki don ka jingïadei. Hynrei ngi pat nang ban ong ïa ki por. Hynrei mynta pat ngi i shisha ba ki long kawei. Wat mynta ka BJP namar ba ka la tieng palat ïa u Prah, namar kim kwah ban ai lad ïa u Prah. Dei ban kata ki khlem sei u kyrtom bad u kyrtom bad ka BJP la rai ban ai jingkyrshan ka NPP. Hangne ka paidbah ngi ong ba kane kajuh. Namar tang ka kyrteng ruh la sngewthuh ba dei kajuh. Ki pynkylla phareng, pynkylla Hindi ïa ka kyrteng ka jong ki. Ka BJP ngi tip ba ki ong Bharatiya Janata Party, katba ka NPP ki ong National People's Party. Kane kajuh paidbah. Kane ka shu wan pynsngewthuh bakla. Kane ka dei tang ban shu wan ïalam bakla ïa phi paidbah. Namar kata ka daw wat nym shah ïalam bakla. Sngewbha ka por ka la i na ka bynta jong ngi ba ngi hap ban kylla thiah kylla dem. Ngi hap ban kylla bamut. Namar lada ngim kylla bamut, ngim kylla thiah kylla dem, nga ong ïa phi tang kane kawei kaba ha nangne shakhmat ngin kyntu ïa ki khun samla, ym nai kha khun shuh. Ka mut ka jaitbynriew jong ngi sa tang katto katne por kan sah ne sah pyrthei. Ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ba la ka jaitbynriew kam don ka jingïeit, kam treh ban pyrkhat jngai. Ka dei ïa kata ka jaitbynriew kaba ym slem ïa ka ba ka jar ngai. Ngim kwah ban pynjem daw ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ngim kwah ban pynjem daw na ka bynta ka lawei ki longdien. Peit ïa ka jingsynshar jong ka MDA 2, kaba dei ka MDA 1 ruh ka dei kajuh. Ha ki san snem ba la leit bad mynta ruh. Kaei kaba jia ki san snem ba la leit ha kine kiba kam nongïalam, paidbah, ba lung mynta klet. Kaei kaba jia, shiteng synñia ki leit ban shim jingim, im im peit peit ïa u briew uba lui lui, uba la thiah pyrshah jingpang. Ki tip ïa u kata. Bad shiteng synñia pynbun i Bah Tame ki leit ban pynbeit ïa u pud u sam. Ju don sha hapoh pyrthei ban ai pud ai sam, ban pynbeit pud pynbeit sam, ban bynta ïa u pud u sam. La ka dei ha ïing ka sem i mei i pa ïa ki khun, lane kat ïa ka jylla. Kaba dei tang kawei ka kynnoh ka shyiap, tang kawei ka hok ngi don ha kane ka jaitbynriew. Kaba kine pat kiba long daw sala, tang ka daw ba ki kwah burom palat namar la jan ka election. Tang ba kin ïoh ïa kata ka jingshaniah ha u paidbah ban pyni ba ka sorkar MDA. Wat ma nga nga don lang ki por hynrei nga ïeng pyrshah marwei ïa ka bynta kaba ma ki ki la die ïa katto katne ka lyngkhot kaba dei 2.29 square kilometer sha ka Assam. Kata ka dei ka jaka ba ym dei ka jaka pud. Lada ka dei ka jingjaka kaba don ka jingïakajia pud, dang lah ban pdiang ko paidbah ba ïeit. Hynrei ka dei ka jaka ka bym dei ka jingïakajia, ka bym dei jingïakajia ha kata ka bynta kaba dei hapoh Maikhuli jong community fish pond, kaba ar pat kaba dei ka Dreamland Amusement Park, bad kaba lai kaba dei ka Assam Transit Camp. Kane ki bynta ki la leit lehnoh shapoh ka jylla Assam. Ki dei ban shim ka jingkitkhlieh. Ki don hok aïu? Mano ba ai bor, mano ba ai hukum ïa ki ba kin die ka dkhot khyndew, kaba ngi tip ba ka khyndew ka shyiap ka dei ka jingim. Land is life, ba ki ong. Ki hap ban shim ka jingkitkhlieh ba kin hap ban jubab ïa ka pateng kaba wan. Hynrei don bok ba ka dang don pat kawei ka kynhun kaba leit ban file ïa ka case hapoh Supreme Court. Ngi ngeit skhem ba ka jingkyrkhu ka don U Blei. Yn sei ïa Doctor Ricky A J Syngkon. Yn nang pynkhlaiñ ïa ka VPP na kawei ka election sha kawei ka election. Ba ngin ïoh ïa ka bor ban kurup ïa ka bor. Ba ngin donkam paidbah ïa ka bor. Balei ngin thok, balei ngin shukor, balei ngin ong ba ngin donkam? Ngi donkam. Hynrei ngi donkam ba ngin pyndonkam hok ïa ka bor. Ngin ym leh donbor kumba leh donbor kine kiwei pat. Namar kata paidbah phi hap ban sngewthuh ba kano ka jingleh beiñ ïa khoh, kano ka jingleh kput, kano ka jingsynshar kput jong kine kiba kam ba ki dei ki para doh para snam, ba ki dei ma ki kiba synshar da ma ki ïa ngi. Kane paidbah ngi hap ban pynkynmaw ba ka por jong ki dohlieh ka la leit, ka por jong ki dohïong ka la leit. Mynta pat ka dei ka por jong ki para doh para snam, ki para kur para kha, ki kñi ki mama, ki pasan, ki papa, ki mami, kumta ter ter kiba synshar ïa nga bad ïa phi. Kaba lyngngoh pat, kaba da ma ngi ïa ma ngi ngi leh beiñ leh khoh. Ha ki snem ba la leit noh, phi katno ki nonghikai hap thiah miet hapoh surok ban dawa ïa ka hok. Phi ba don ki jingïakhih sha kynshait um, ki longkmie, hato kin klet noh uei u soh ba ngi ïoh? Mynta hangne ka sorkar kaba shim da ka ram, sait ïa ka ram, mano ba shim ka jingkitkhlieh, hato dei sih ma nga bad ma phi? Eh paidbah, ngi khlem phah ïa kane ka sorkar, khlem jied ïa ka sorkar ba kan pynriewspah ïa lade, ba kan pynduk ïa nga bad ïa phi bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Katno ka jingïasang sot kordit haba nga peit ïa ka Jaintia Hills District baroh kawei, ka long kaba riewspah ha ki mar poh khyndew, u doh u dohïong, u bau shun, hynrei kane pat ka long ka jingmyntoi ïano paidbah, tang na ka bynta ki high level. Mynshuwa ka long ka jingmyntoi ryntih. Namar kata kan wan biang ka por, lada ma phi phi ai ka bor ha ngi. Ngi donkam ban pynneh pynsah ïa kaei kaba U Blei u la buh, khnang ba ngin lah pat ban pynriewspah ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ngim donkam kumba long kane ka sorkar, kumba long ki sorkar ba la leit noh, ki smat tang ban rah bor, ban leit khrong shapoh Delhi. Shiteng kynti pat la pei noh, la hoit noh, la sah tang khyndiat la poi shapoh jylla la jong. Kane ka don kiei kiei sha lyndet. Paidbah ba ïeit, ngi kwah ban nang pynjrong ka jingkren, hynrei ngi ngeit ym ha ka ktien, ngi ngeit ha ka kam. Nga ngeit skhem paidbah ba phi la peit ka por la jong phi ban don ha kane ka jaka. Ka dei namar ba phi ap sa tang kata ka sngi ban pynskhem. Lem ha kane ka sngi paidbah, to shong, to pyrkhat, to duwai, to pirat ryngkat bad ka ïing ka sem. Wat ym long lehraiñ shuh, kmie kpa bad ki khun, long tylli kawei. Wat ym buhrieh shuh iwei iwei pat. Kumba long ki por ba leit, ngi buhrieh, ngi tip iwei iwei, ngi tip buhrieh, ngi sngewtynnat ban sei lai saw tylli ki lama rong ha pynlong ïing. Dei namar kata ka daw ba kine kiba kam lade ba ki dei ki blei san snem, ki ïoh lad ban pynpait, pynpra, pynphar ïa nga bad ïa phi bad ïa ka jaitbynriew shi tyllup. Paidbah, ngi don shibun ki kamram ba ngin leh hapoh Parliament. La ngi phai ka ILP ban ïada ka jingrung kyrthet jong ki nongwei. La ngi phai ïa ka railway, katba pat biang ki lad lynti ban ïada ïa nga bad ïa phi. Namar ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid, kaba tang shi troh ha khmat ka ri India ba ïar. Ngin ym ailad da lei lei ban wan ka railway. Hooid, ngi sngewthuh ba ka jingdonkam ka railway ha ka transport donkam ban pynsting, ban pynïarap ïa kata ka kamai kajih, ka ïoh ka kot. Namar ka jingkiew bor jong ki mar mata. Hynrei ngi donkam noh kloi kloi ban don la ka jong ka sorkar kaba skhem, khnang ba ngin lah ban pynshngaiñ ïa ka ri ka bynriew. Khlem u pud u sam, ka don ka jingsngewsih, kito kiba sah sha ki border, kiba sah sha u pud u sam, kin thiah kin dem kin ïoh jaka, kin mih shabar kin trei kin thikna ban phai biang, kin thiah kin thikna ban khie. La ki buh kiei kiei don jingem kin thikna kin don shuh. Paidbah, iwei i khot bad i pang ka long rynïeng baroh kawei ka pang. Namar kata ka daw paidbah, nga ngeit skhem ba ka por ka la ïeh palat, ngi donkam palat, mynta ngi la ïoh ïa U Blei la pynpaw, la pynpaw pyrwit pyrngit ïa i Bah Ardent ba i long u nongïalam shisien ka sngi. U nongïalam ym tang jong ka party, ym tang jong seng bhalang ki por ba leit noh. Hynrei nga ngeit skhem ba ma nga bad ma phi ngin pynskhem ïa i ba i long u nongïalam jong kane ka pateng mynta, na ka bynta ba shai. Namar kata ka daw paidbah, nga ngeit skhem, hooid, phi kwah ban ïakynduh markhmat ïa i Doctor Ricky A J Syngkon. Mynta ka por ka ïeh ka long kaba khim, ka lyngkha ka long kaba ïar. Ngi duna ki nongtrei ïa ka lyngkha la shu ïeh shrah 50 ar tylli ki snem. Namar kata ka daw ma ngi kum ka VPP ngi la ïaphiah ïa kita ki para nongïalam ba ngin leit sha ki 20, 25 tylli ki meeting man ka sngi na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Hooid, ma phi, phi thrang bad phi sliang hiar hiar ban ïohi, ban ïakynduh, ban ïoh khublei kti markhmat bad i Doctor Ricky A J Syngkon. Hynrei kata ka dei kaba phi kwah palat ban ithuh ïa i. Hynrei nga ngeit skhem pat ba lada phi ai ka jingjop ka jong phi lyngba ka 19 tarik, nga ngeit ba ka kamram ka jong i in ym pynithuh sha phi sha nga, sha kane ka jaitbynriew Khasi, sha ka dur khmat ka jong i, sha ka long rynïeng ka jong i, sha ka kyrdan kaba ma i don, hynrei in pynithuh lyngba ka ri Khasi Jaiñtia ka jong i da ki kam sha ka ri India bad shabar jong ka ri India da ki kam, ym dei tang ka dur khmat. Nga ngeit skhem paidbah ba phin ym bakla. Ngan ym shim shuh shipor ka por. Hynrei nga kwah ïa ban pynkut, ïa shuwa pynkut, nga kwah ban pynkynmaw lang ïa ngi iwei pa iwei. Ka long ka por kaba ngi dang bud kam ha ka jingpynkhreh. Ka jingpynkhreh ka dei ka jong ngi iwei pa iwei. Ka jingpyrshang ka dei jong ngi iwei pa iwei. Hynrei ngi ngeit skhem kumba ka dei ka paw. Kylliang ka ri Khasi Jaiñtia ba kiwei kiwei ki la tieng lut. Kaba long ba long ba baroh ki political parties ki long kawei. La ka BJP, Congress, NPP, MD, ka RDA, pyrshah ïa ka VPP marwei. Hynrei ka VPP kam dei ba la mih na ka bynta ban leh pyrshah ïa ka party. Ïa kita ki para nongïalam. Lane ki para kyrtong, hynrei ka VPP ka mih ban pyrshah ïa ka jingtup, ban pyrshah ïa ka bamsap bampong, ban pyrshah ïa ka jingïar arsut. Dei namar kata ka daw nga wan sha phi, ba ngi wan kum ki para nongïalam ha ka kyrteng jong i Bah Ardent, ha ka kyrteng jong i Doctor Ricky A J Syngkon, ha ka kyrteng jong ka VPP, Voice of the People Party. Ngi khot ngi wer ïa phi ba phin mih ryntih ha ka sngi 19 tarik. Paidbah, ba ka sngi 19 tarik ka dei ka sngi kaba kyrpang bad kaba kyntang, ym dei da ka jingshongshit, ym dei da ka jingshyrhem. Phi dei ban duwai, ban birat, ban ïasaid. Wat nym ong ba kane ka kynti mynta ngi la khmih lynti ba maximum ka ri Khasi Jaiñtia kan mih na la ïing ban leit thep ka vote. Kan ym long kum ki por ba leit ba tang 60%, tang 70% ki leit thep vote, 30%, 40% ki leit thep vote. Kane kan ym long, kane kan wanrah ïa kata ka jingkylla na kaba sniew sha kaba kham sniew. Hynrei da ka jingmih ryntih pat baroh baroh ka ri Khasi Jaiñtia. Namar ba ngi ïeit, ba ngi khmih lynti, ba ngi kwah thrang, ba ngi kwah, ba ngi thrang hir hir ïa kata ka jingkylla. Ba ka jingkylla paidbah kam dei na sorkar India, kam dei na sorkar Meghalaya, ka jingkylla jong ka jingsdang jong ka jingkylla baroh kan wan ha ka sngi 19 tarik lyngba ine i shim pliah kti jong phi. Ha ine i shim pliah kti jong phi ka don ka bor ha kaba phin wanrah ïa kata ka jingkylla na kaba sniew sha kaba kham sniew, lane na kaba bha sha kaba kham bha. Te paidbah, shuwa ban pynkut, nga klet ïa kaba pynpaw mynne ïa kawei na pdeng ki issue ka RDA kaba kine ki HSPDP bad UDP ki wan sha paidbah ki ong ba ngi kwah jingïatylli. Ki khot hana ale wan sha jingïatylli ïa kiwei kiwei party ruh wat ïa ngi la khot. Hynrei kaba sngewsih paidbah, ngin ym shah shuh ban ïalam bakla ha kine ki party ruh kiba kop lane ki party ruh. Hynrei kiba dei ki landlord, Balei nga ong kumta? Namar ki khot jingïatylli tang shuwa ka election. Mar ïa ka election, ka jingïatylli jong ki ka la pra, la breh ïa shu ki. Kata dei kamram jong ki kaba pynlong ba ka jylla kam shym la lah pynmih ki aiñ kiba skhem kiba khlaiñ 52 tylli ki snem. Ka KIA, kaba dei ka HSPDP bad UDP, ki la don lang hapoh sorkar jong ka 5 snem ha por ba rah ka State Reservation Policy paidbah. Kane ka dei ka mat kaba kongsan beit khur samla. Namar ka jingnoh tarajur shiliang sha kawei pat ka jaitbynriew kaba dei ki paralok Garo na kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei ngi dei ngi isih ïa ki. Hynrei ngi mut ban ong kumne ba la biang, kein ïoh katto, enough is enough. 52 tylli ki snem ki khun samla jong ka jylla Ri Khasi Jaiñtia ki la duh nong kiba nang kiba stad, kim ïoh ïa ka bhah ban leit pule puthi. Kiba leit ban ïoh ka kam ka jam kim ïoh. Namar balei ka jaitbynriew jong ngi ka don 1 kilo, ngi ïoh tang 40. Katba kiwei pat ki paralok Garo ki don tang shi pawa, ki ïoh katjuh 40. Kane ka wanrah ïa kata ka jingbym ïahap ha ka tarajur. Dei bad ka daw hapoh ka jylla Bah Ardent, me la ba sai mo kum president ba rangbah jong ka VPP, i la nud ïa kaba leit ban shong shah than hapoh Additional Secretariat. Hato ngin klet noh paidbah? Ka jingshah than ka jong i kam dei namar ba im ïoh ban. I shah than namar ki khun samla jong ka jaitbynriew Ri Khasi Jaiñtia. Namar i shah than namar ka hok ka jong i, jong ki. Balei? Namar ki la duh noh ïa ka lad ka lynti ha ka kam ka jam. Lyngba ka roster system paidbah, kwah pynshai da kaba shai ba ka roster system ym dei ban kynnoh ïa Bah Ardent, ym dei ban kynnoh ïa ngi ka VPP. Ngim shym don kti ha ban wanrah ïa ka roster system. Hynrei dei kawei ka longkmie kaba dei ban ujor hapoh ïing sha ri namar ka kyrdan kaba ka dei ban ïoh ha ka jingkiew kam kam shym la ïoh, ka la leit ban ujor shapoh ka Honorable High Court jong Meghalaya. Bad ka Honorable High Court jong Meghalaya ka lap ba khlem pyntreikam ïa kata ka roster system. Naduh ka por ba ïoh la jong jylla bad naduh ka por kaba ngi pyntreikam ïa kane ka State Reservation Policy ha u snem 1972. Dei namar kata ka daw, hynrei wat nym bakla paidbah, sngap bha. Ka court, ka Honorable High Court jong Meghalaya ka khlem ong ïa sorkar Meghalaya ban pyntreikam ka roster system nadien. Hynrei ka ong ba dei ban pyntreikam ïa ka roster system. Hynrei kine ki suri kut seh langbrot ki bym dei ka NPP, hynrei kiwei kiwei ruh ki sngap jar, ki na ka por ki sngap tang shuwa election, ki sa sdang ban lait ang, ki sa sdang ban lait kren hapoh ki rynsan election ban pynthame ban ïalam bakla ïa phi paidbah. Kaei kaba jia? Kaba sngewlyngngoh palat paidbah. Kim nud ban ang, ki shah ïa u Conrad Sangma u NPP Chief Minister u pyntreikam ïa ka roster system nadien. Hei, ha ka pyrthei ba ngin thaw ka aiñ, ba ngin pyntreikam nadien. Haba ngin thaw ka aiñ, ngin pyntreikam shakhmat. Ym dei shadien. Hynrei kine pat namar ka politics dirty ka jong ki, dirty politics ka jong ki, namar ka jingmyntoi shimet ka jong ki, namar ba kim kwah ban ailad ïa kiwei. Ïa lade ruh kim leh, ïa kiwei ruh kim ailad. Hynrei ïa leh ma ngi ki bishni, ki pihum. Phi la ïohi paidbah, baroh baroh ïa kren reservation policy, la khih win, la khluit tar ka ri u jaitbynriew. Hangne ki ïa sngi ne, namar ka pjah ki sngap ki jar jar, ki kdup ïa ka shuki. Paidbah ba ïeit, baroh shai ïalam bakla. Ka por kaba i Bah Ardent i don hapoh Additional Secretariat, kane ka longkmie ba don burom kaba ïaleh napoh NPP. Mynshuwa i don hapoh ka liang ïatei opposition, nga nga don hapoh ka liang ruling. Ka sorkar ka wanrah ïa ka State Reservation Policy, ong donkam ban review, ban pynkhmih, bad ban pynthymmai, ban revamp. Hynrei ba i ruh la ïeng, ïoh hooid kein donkam ban review, ban revamp. Peit, mynta la don pat hapoh sorkar, i la kylla khlieh khlieh trong trong. Ïa kaba lieh ïong ba ïong, ïa kaba ïong ba ïong ba lieh. Kumno ngin shaniah bad kumno ngin phah ïa kine ban lum ïa nongmihkhmat ban leit shapoh Sundarbans Bhawan. Paidbah, phi hap ban husiar. Phi hap ban husiar balei? Namar kum kine khlieh khlieh trong trong ngim lah shuh ban shaniah. Ma ngi kum ka VPP ko sha lam jubab ten, ko ba lieh ba lieh, ba ïong ba ïong. Ngin ym bakla ïa kata. Kaba dei, kaba dei, kaba dei, kaba dei. Namar kata ka daw ngi wan keiñ sha phi paidbah, wan u sngewbha bakla, ban i Deputy Chief Minister i ong ba dei ban phah ban shna record, ban shna history. Naba phah ïa ki arngut ki longkmie, iwei longkmie napoh Shillong Parliamentary bad iwei longkmie napoh Tura. Ine i longkmie napoh Tura i la pynskhem ïa ka CAA, katba hapoh ka Assembly ngi dang pyntreikam, ngi dang pass unanimous decision lyngba ka resolution kaba la pass lyngba ka Assembly ïa ka ILP. Katba ma ki ïa pynlong tang ka political drama, bad hapoh Assembly la pass ka ILP, hapoh Delhi pat la pass ka CAA, ka CAA ka dei Citizenship Amendment Act. Kane ka dei kaba ithuh ïa kiwei pat bym dei ki nong India ban long ki nong India. Ym dei tang ki spah, ym dei tang ki hajar, ym dei tang ki lak, hynrei ki klur paidbah. Ka long ka jingma, ka jingmynsaw. Namar shisien la ithuh ïa ki, ka long ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew ka tang shi tro. Namar kata ka daw ngin ym bakla ha kane ka kynti. Kumba kine kiwei ïa dep synshar kput baroh 52 ki snem ïa nga bad ïa phi bad ïa ka jaitbynriew shi tyllup. Nga khot mawit ïa phi ba 19 tarik, ko Mimi Rynti, ha ki kyndon tang ma phi bad U Blei phi tip. To nang kput ïa uto u button jong u Prah bad ha ka 4 tarik pat ngin ap phi ïa ka jingjop kput lyngba i Doctor A.J. Syngkon, iba long president jong u Prah. Namar kata nga khot aware ïa phi kumba ka leh kput bad synshar kput lyngba ki nongsynshar ïa nga bad ïa phi ïa ngi. Mynta 52 ki snem, kane ka kamram ka jong ngi pat ba ngin pynjop kput ïa i Doctor A.J. Syngkon ha ka 4 tarik. Hangta ngin sa lah ban shai shisien ba ngin wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa kane ka ri ka briew jong ngi. Ngin sa lah ban beh pat ïa kata ka ktien ka smit ka syier, ïa ka jingpynshong shngaiñ jong ngi ka pateng mynta bad khamtam ïa ka lawei. Namar kata ka daw paidbah, sngewbha pynkut sa shisien nga khot aware ïa phi ba uno u Prah uba la ai bad saiñdur lyngba ka por ka ïa jong U Blei kaba thoh ba ngin jied, ba ngin tai, ba ngin teh ïa ka sniew ka smet. Namar la ong ruh ba ngi Khasi ngi bam para Khasi, kaba mut don kiba ong ba i mat nang don khlem. Hynrei namar lyngba uno u Prah ngin pynkut ka phleng ka shuar, ka taro ka sabut ka sakai, ngin pynher ïa u stad, ngin pynkut ka sniew ka smet, ka bor jingdum ka bor lamat, sha kraw sha btap, sha ba sep u Blai, sha ba sep ka sngi, kaba ïoh ba sa shisien ïa ka jingsuk bad ka jinglaitluid lyngba kane ka pateng mynta bad na ka bynta ka lawei jong ki pateng kiba dang wan. Kane ka ktien paidbah sa shisien nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun ïa kata ka jingïeit ka jingshaniah namar ba phi shim lynti bad phi kyrmen ïa ngi kum ka VPP. Ngi kular hok ïa phi ba ngin ym lehkai bad kane ka jingïeit jingshaniah ka jong phi. Namar ngi ngeit ba phi phi sa thuk ba lada ngin wan pat phi sa rat pat ïa u jingthung. Ngin ym lehkai namar kata ka daw ngi buh ka jingkular ha khmat jong phi ba ngin trei hok, ngin pyndep hok la ka jong ka kamram ka dei phi bad ka jingkitkhlieh. Kane ka ktien paidbah shuwa pynrwai. Sngewbha paidbah shuwa pynrwai. Ngin ïalum lang biang ha ine i madan kham shajan. Kiba wan kiba wan ka jngai. Ngi sngewbha la kyrpad ïa baroh kiba don sha surok, kiba don sha surok, kiba don hapoh kali, ïa kiba don ha ïing ha sem ba kwah ban wan, sngewbha ban wan ha kane ka lympung. Ba ngin ïoh ban pyrta kawei ka sur, kawei ka jingmut, khnang ba ngin lah ban pynthikna ban shim ka rai ha 19 tarik. Bad kane ka jingpyrta jong ngi ka por, paidbah sngewbha ïa plie mobile phone, mobile phone. Sngewbha ïa plie mobile phone. Bad ïa sngewbha pyntu. Ïa sngewbha pyntu. Kane ka jingpyrta ka jong ngi, ka dei ba ngi pynpaw, kam dei tang ba ngi wan ban pynthame ha khmat jong lok jong lok. Hynrei ka dei tang kawei kaba ngi kwah pynpaw ïa ka jingïaw, ïa ka jinglynñiar ka jong ngi sha U Blei, ba ngin ïoh ban mad pat ïa ka jingkylla ha kane ka jaitbynriew. Da kaba ngi pyrta jam ïa u Prah. Mo, ngi pyrta lang. Bad kynmaw ba kane ka jingpyrta ka dei ka jingpyner ïa kane ka pateng mynta. Ngin pyn-e kata, ngin pyn-e ba ngin pyn-e ba kata ka jingthmu ka pynpyntip bakla jong ki. Ngin pynpyntip ba pyrshang ba ngin ym shah pynpyntip bakla ha pdeng Bah Ardent. Hynrei ngin pynpyntip pyrshang ba ngin pyn, ba ngin ai ka rai kaba skhem ha kaba ngin ai ïa ka jubab. Nga kyrkhu kyrtha ba ngin ym leh shongshit khamtam ha kiwei pat ki jingïalang jong kiwei pat political party. Namar ka jingkyrkhu jong ngi, paidbah long ba ïa, namar ngi tip skhem paidbah wa dom la bitar, u paidbah wa ïa ka por sa 9 tarik, ka por ba bha tam ka dei ka jubab ha ka sngi. Namar kata to ngin ïa pyrta lang ne ka por ban pyneh daw, ban pyneh rngai, ban pyneh rngiew, ngin ïa ryngkat ïa ka jingngeit bad ka kam. Khublei shibun phi baroh, ngin ïa pyrta lang. Pyrta biang. Khublei shibun ïa i MLA wa em burom wa da pynshai hi, wa da hikai hi ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Dawlaphet Symbud baroh kawei. Katto katne hikai pynta ïa ka jingïalang, ïa ka jingïalang. Number one.